kane ka sngi mo, ba ngi ïoh ban ïaseng, ban ïalum lang kumne, ïa kaba ngin ïoh ban ïa pyndon burom ïa U Trai ha kane ka sngi, ban ïaseng lang. Ngi sngewnguh shisha na ka sngi sha ka sngi, man ka sngi ka dei ka sngi Sunday jong ngi. Amen. Kam dei tang kane ka sngi, hynrei ba ngin shakri kyrpang ïa U Trai mo, hynrei ka dei man ka sngi ba ngin shakri ïa U Trai. Namar U Trai u la buh kawei pa kawei ka sngi ba ngin ïoh ban shakri ïa u, khlem shym la buh kyrpang ïa kata ka sngi, sngi U Blei, ka sngi jong U Trai ba ngin ïoh ban shakri ïa u, hynrei kawei pa kawei ka sngi ka dei beit ka sngi ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai. Amen. Ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ba phi la ïa wan sha kane ka jaka, bad ïa phi ruh kiba ïa peit lang mo ha ka live, ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh ïa kaba phi la pynlut ïa ka por ka jong phi ba phin peit ïa ka live ha kane ka jaka. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab Salm, o, kitab Isaïah, lynnong ba 12, dkhot kaba 4 haduh ba 6. Ki kyntien kiba ong kumne: Bad ha kata ka sngi phin ong, to ainguh ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u, to pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew, to pynkynmaw ba ïa ka kyrteng jong u la pynkyntiew. To rwai ïa U Trai namar ba u la leh ïa kiei kiei kiba bha tam. To pynbna ïa kane ha ka khyndew baroh. To risa jam bad to kynhui pha kaba shong ha Seion, namar uba khraw hapdeng jong pha long uta uba khuid jong ki Israel. Ngi ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba ngi iwei pa iwei haba ngi wan ha kane ka jaka, ba ngin long shisha kita kiba kloi ïa kaba ngin ïoh ban ai kata ka dohnud ka jong ngi sha U Trai, ïa kaba ngin ai kita ki jingainguh, kata ka jingiwbih kaba bha, kaba pynsngewbha ïa U Trai. Bad ha kane ka por nga kyrpad ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïa ïeng lang, ba ngin ïa pynkyntang ïa kane ka por. Haleluia, Trai Jisu, Trai, kane ka por, keiñ ko Pa Trai, ngi wan ban ainguh ïa me, keiñ ko Pa, kane ka sngi, keiñ Trai Jisu, ïa kaba ngi ïoh ban shakri ka kyrteng ka jong me, keiñ Jisu, Trai, nga sngewnguh shisha ïa me, keiñ ko Pa Trai, ba me ai ïa ngi ka met kaba koit ba khiah, keiñ ko Pa Trai, ïa kaba ngi ïoh, keiñ na Trai Jisu, ïa kaba ngin shakri ïa me na ka sngi sha ka sngi, keiñ ko Pa. Ka jingbha ka jong me, keiñ ko Pa Trai, ka long haduh katta katta, keiñ Jisu, ïa kaba me ai ïa ngi, keiñ ko Pa Trai, ïa kaba ngin ïoh ban ïalum lang kumne shipara ha khmat jong me, keiñ Trai, ba ngin ïoh ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, keiñ Jisu. Trai, Mynsiem Bakhuid Jisu, wan ma me, keiñ Trai, ha kane ka jaka hapdeng jong ngi iwei pa iwei, keiñ ko Pa. Theh ma me, Trai, ïa u Mynsiem Bakhuid jong ngi, Trai, hapdeng jong ngi iwei pa iwei, keiñ ko Pa, ba ngin ym man thait, ba ngin ym jaituh, keiñ Trai, ban shakri ïa me. Hynrei ba ngin shakri shisha ïa me da ka dohnud baroh, keiñ Trai Jisu, da ka mynsiem baroh, keiñ ko Pa Trai, kaba me la ai ïa ngi ka met kaba koit ba khiah, keiñ Trai, ai ba ngi ruh ngin ai kaba bha tam sha me, keiñ Jisu. Ba kaei kaei baroh, keiñ ko Pa Trai, kaba me la leh, keiñ ko Pa Trai, ngin pyndon burom ïa me, keiñ Trai Jisu, ha kane ka sngi, keiñ Trai. Ai ba kata ka met ka jong ngi ngin ym thait, keiñ Trai, ban ïaroh ban mane ïa me, hynrei Trai, ai ba ngin ïaroh shisha ïa me, keiñ Trai Jisu, da ka jingmut, da ka dohnud baroh, keiñ ko Pa Trai. Ai ba kita ki jingmut ki jong ngi, keiñ Trai, kin long kiba khuid, keiñ Trai Jisu. Ai ba kata ka met ka jong ngi ruh, keiñ Trai Jisu, kan ym man thait, kan ym jaituh, keiñ Trai. Hynrei Trai Jisu, ngin shad, ngin leh kmen ha u Mynsiem jong me, keiñ Jisu. Ïarap ïa ngi, keiñ ko Pa Trai, lada kano kano ka jingthait ka wan, keiñ ko Pa, hynrei Trai, u Mynsiem jong me hi, keiñ ko Pa, un ïarap ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, keiñ Trai. Nga da duwai ruh, keiñ ko Pa Trai Jisu, ba kane ka jingrwai, ka jingainguh baroh, keiñ ko Pa Trai, kan da long shisha kaba pdiang hun ha khmat jong me, keiñ Jisu. Ma me men shimti ïa kawei pa kawei ka bynta, keiñ ko Pa Trai, kaba ïoh ban pyndep ha kane ka por, keiñ Trai. Shimti ma me, keiñ Trai Jisu, ïa kaban ïoh ban pyndep ïa kane ka por, keiñ ko Pa Trai. Nga da duwai, nga da pynkyntang ïa kane ka por ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Kane ka por ngan aiti noh ha praise and worship. Ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai na bynta kane ka sngi kaba kmen ïa kaba U Trai u pynlah ïa ngi kumne. Nga ainguh ïa U Blei shisha u wallam ïa ngi na la ki jong ki jong ki jaka. Bad shisha ngi ïoh biang sa shisien ïa kane ka sngi kaba kmen kaba U Trai u la ai ha ngi. Ba nga ngeit phi ïa kynmaw ïa katu ka ktien ba ngi ju ïakren na ka por sha ka por ruh. Kane ka dei ka sngi kaba kmen. U Trai u la thaw ïa ngi. Ba ngin ïaleh aïu? Ba ngin ïaleh aïu? Ba ngin ïaleh kmen bad shad kmen ha ka. Kiba don hangne ïaroh ïa U Trai. Ki bym don hangne ïaroh ïa U Trai. Amen. Haleluia. Baroh ba don hangne ka por mynta. Ka ktien jong U Blei ka ong, ai ba baroh kiba ring lane kiba pynher mynsiem kin leh aïu? Katno kiba dang im na ka por, kiba rim mynsiem, kin rwah ki kti, kin rwai jam, kin pyrta jam, kin la lang. Wei ar lai kin ong lang. Kham jam na ka por sa shisien. Okay, ngin ïaroh ïa U Trai na ka por mynta. Nga ngeit skhem phi don ha ka jaka kaba dei biang. Amen. Nga ngeit phi poi ha ka jaka kaba kmen. Nga ngeit phi khlem babe phi poi ha kane ka jaka. Bad kumba la duwai mynta, bad kumba la ïalam mynta, ngi don ha kane ka jaka tang kata kawei ba ngin shu kmen beit. Ïaroh ïa U Trai. Te shuwa kata nga kwah phin pyllait luid na ka por. Phin khublei shuwa ïa kita ki paramarjan jong phi. Ba don sawdong jong phi, peit shadien shakhmat sawdong jong phi. Da ka jingkmen khublei na ka por mynta. Haleluia. Ym ïohsngew, kyrneh, kyrneh, kwah phin kyrneh, kyrneh, kyrneh. Okay. Okay, haleluia. Katno ngut sien nyngkong phi poi mynta ka sngi ha kane ka jaka? First time. Katno ngut phi poi ha kane ka jaka? Sien nyngkong, don, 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 don. Okay, yes. Welcome, welcome. Haleluia. Okay, ta. Ngin thap da ki kti kein. Ha kawei ka sur ngin rwai. Ym don ka hima kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, o kaba hok kum jong me. Baroh. Sa shisien naduh dohnud baroh ngin rwai jam ngin ong. Ym don ka hima, o kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, o kaba hok kum jong me. Ha kawei ka sur. Ka hima bymjukut kan long. Ngin rah ki kti ngin rwai jam U Trai ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Sa shisien ngin rwai na ka por mynta. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Sa shisien, ym don ka hima, ngin rwai. Ym don ka hima, o kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, o kaba hok kum jong me. Ha kawei ka sur. Ka hima bymjukut kan long. Sa shisien, sa shisien ngin rwai biang, ym don ka hima. Ym don ka hima, o kaba khraw kum jong me. Tang ngi pyntip nangne, ym don jingsynshar, o kaba hok kum jong me. Nangne ngin rwai. Ka hima bymjukut kan long. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Nangta, second verse, ngin rwai jam, jingsynshar. Jingsynshar jong me Trai naduh ba sdang sha bymjukut. Nangta kiei. Thylliej baroh ki phla, ki ïa wai bad ki pynbna. Ka hima bymjukut kan long. Sa shisien, ngin rah ki kti ngin rwai jam, jingsynshar. Jingsynshar jong me Trai naduh ba sdang sha bymjukut. O, thylliej baroh ki phla, ki ïa wai bad ki pynbna. Ha kawei ka sur. Bad ka hima bymjukut kan long. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar sha bymjukut. Nangta, ngin rwai jam ïa ki hima. Ki hima baroh, ki bynriew baroh, ka bor bad burom ka long jong me. Kumta ki paidlang jong U Trai ki phla jam sa shisien. Ki hima Ai ba U Trai u synshar ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Kumjuh kane ka por ngin rwai song, ngin rwai. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar. Shaphang shukor, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar. Shaphang shukor. Okay, kane ka por mynta, come on. Ngi pyrta jam ka por, ngi long lang. Woo! Okay. Up, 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 up. Kine ka por mynta. Wei, ah, wei, ah. Come on. Nga kwah baroh shu bynta lang. Let's go. Up, up, up. Ym don ka hima, baroh jam shisien. Ym don ka hima. Shisha. Kum jong me. Ym don jingsynshar kaba hok kum jong me. Ka hima bang shukor ka long. Oh, shisha ym don ka hima. Ym don ka hima kaba khraw kum jong me. Ngi pyntip nangne, ngin ong. Ym don jingsynshar kaba hok kum jong me. Ka phylla ngin rwai jam. Ka hima bang shukor ka. Okay, baroh kynti rwai jam, ngin ong. U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar. Shaphang shukor. Okay, pynlong U Trai ha kawei ka sur ka ring. U Trai u synshar, U Trai u synshar. Shaphang shukor, nang tyrwa phi. Nang ba sdang, shaphang shukor. Ngin ong lang. Nang ba kai. Ki ong ka hima bang shukor ka long. Shisien rwai jam, shisien sha. Shisien sha jong me Trai. Ho. Naduh ba sdang shaphang shukor. Oh, tylli baroh ki phra ki ïa rwai bad ki pynbna, ki ong. Bang shukor. Nga kwah baroh shu bynta lang. Ngin kynti bad rwai. U Trai u synshar. Hey. U Trai u synshar. U Trai u synshar. Shaphang shukor. Oh, nongrim u synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. U Trai u synshar. Shaphang shukor. Yo. Soitan la teh la khum ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga. Okay. Tam biang to. Prakti ba sa teh mynshuwa. Ba sa teh mynshuwa ka jingbam jingdih ka pop ka ngot. Okay. Prakti pat kiba la ïoh jong Trai. Okay. Nga kwah na ka por mynta. Kam dei ta ka jingrwai ba sngewtynnat, ka dei ka jingrwai da ka dohnud ba shisha. Amen. Nga ngeit skhem Trai la pyllait ïa phi. Amen. Haba la pyllait u Trai, ngi la ïoh da shisha, te kumta ki kti ki kjat ngi rwai jam da ka por, ngin ong. Soitan la teh la khum ïa nga. Jisu la pyllait ïa nga. Rwai da ka jingkmen. Soitan la teh la khum ïa nga. Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga. Jisu la pyllait ïa nga. Oh, ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu. Ha kawei ka sur, rwai jam baroh. Nga sngewbha eh. Jisu la pyllait ïa nga. Hey! Nga sngewbha eh. Jisu la pyllait ïa nga. Nong Trai, oh, nga sngewbha eh. Jisu la pyllait ïa nga. Oh, ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu. Nangta, mynshuwa, mynshuwa, mynshuwa nga long. Jisu. Khamtam kiba lehraiñ, hapoh kiba lehraiñ. Mynshuwa nga long mraw, Jisu la pynlait ïa nga. Oh, mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pynlait ïa. Oh, ngan rai. Jisu la pynlait ïa nga baroh ïa. Jisu la pynlait ïa. Nangne Trai ngi rwai. Nga sngewbha eh. Jisu la pynlait. Oh, ngi rwai rong. Jisu la pynlait ïa nga. Am dei to. Kiba la lut ki sngewkhop Trai. Kiba la lut ki shah kumno Trai. To pynri ïa nga da la lut nong kumno Trai. Ki kti ka long kumno, ka long kumne na, ka long kumne na. Dei la sa jong na. Baroh baroh long na. Ka kjat ba ka long kumno Trai, ka long kumne na, ka long kumne na. Okay. Ngi ngim shah kumne. Ngi ngim shah kumne. Ngi ngim shah kumne. Ngi ngim shah kumne. Ïaroh Trai. To. Katno ngan phi tip phi sa poi sha bneng ha kawei ka sngi. Katno ngan phi ngeit phi sa poi sha bneng ha kawei ka sngi. Okay. Kiba tip ïa kata na ka por. Da ka jingkmen ngin sdang da khyndew. Ba kumta sha bneng. Wei, ar, lai. Lynti bneng ngan ïaid. Ngan shad bad ngan pyrta. Lynti bneng ngan ïaid. Ngan shad bad ngan pyrta. Lynti bneng ngan ïaid. Ngan shad bad ngan pyrta. Ngan rwai ïaroh haleluia. Pat ban phara. Sa shisien, sa shisien. Lynti bneng ngan ïaid, oh, ngan shad bad ngan pyrta. Woo! Lynti bneng ngan ïaid, oh, ngan shad bad ngan pyrta. Oh, lynti bneng ngan ïaid, ngan shad bad ngan pyrta. Oh, ngan rwai ïaroh haleluia. Jisu la pynlait. Ka jingrwai jong baroh. Haleluia. Oh, nangne. Oh, Jisu. Oh, ngin rwai jong Jisu. Oh, ngan rwai. Okay. Ngan twist bad ngan shad mynta. Ngan twist bad shad mynta namar. Ïa shi mynta lang to. Ngan twist bad shad mynta namar. Oh, ngan twist bad shad mynta namar. Oh, ngan rwai. Sa shisien to. Sa shisien ngin rwai lang to. Ngin twist lang, ngin shad lang. Ngan twist bad shad mynta namar. Jisu la pynlait ïa nga. Ngan twist bad shad mynta namar. Jisu la pynlait ïa nga. Oh, ngan twist bad shad mynta namar. Jisu la pynlait ïa nga. Lada long kumta. Lada shisha ka long kumta. Nga kwah baroh pyrta jam sha U Trai. Haleluia. Jisu la pynlait. Nga sngewbha. Jisu la pynlait ïa nga. Oh, nangne ngin rwai. Nga sngewbha eh. Jisu la pynlait ïa nga. Oh, ngan rwai. Sa shisien, sa shisien. Lynti bneng ngan ïaid. Lynti bneng. Ngan shad bad ngan. Ngi pyrta jam ïa la. Lynti bneng ngan ïaid. Ngan shad bad ngan pyrta. Oh, lynti bneng ngan ïaid. Ngan shad bad ngan pyrta. Oh, ngan rwai ïaroh haleluia. Jisu la. Okay, rwai phi kein. Soitan. Soitan mem don bor ban ktah jingim jong nga. Soitan mem don bor ban ktah jingim jong nga. Soitan mem ban ktah ïa ka, ban ktah ïa ka ïing jong. Oh, ngan rwai. jong ki nongbiang. Soitan ym don bor ban ktah jingim jong nga. Yeah. Soitan ym don bor ban ktah ïa ka ïing jong nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya. Hai, Jisu la pyllait ïa nga. Kumta ngin ong. To nangne ngin rwai. Jisu la pyllait. Oh, ngin rwai jong nga. Oh, ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu la pyllait. Shisha ka sur. Ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu la pyllait. Oh, ngan rwai ïaroh, haleluya. Ha kawei ka sur. Jisu la pyllait ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Tang kata nga kwah ban ong ïa phi, ngi ha kane ka jaka ngim don jingsngewsih, ngi don tang ka jingkmen, amen. Kiba ri baroh ba don ha kane ka jaka kiba kmen suda, amen. Kiba ri baroh ba don ha kane ka jaka kiba sngewsih suda, amen. Ngam kwah, ngam kwah, tang kata nga ainguh ïa U Trai, ngi la ïa sngap bha, sngap bha. Hangne namar ba ha u mynsiem bad kumta kum ngop de. Ïaroh ïa U Trai. Tang kata mynne ngi wan kum kiba sngewsih, mynta ngi la kmen. Amen. Mynne ngi wan, ngi khlem kwah ban long kumne, hynrei ka long kumne namar jong U Trai. Amen. Bad kan ym kut, ngin bteng beit kumne. Namar nga kwah ban ong ïa phi, sha bneng ruh tang kumne hi. Ym dei na? Sha bneng ngin leh ïa U Trai. Lam da dei tang kane, ïa kaba ngin shu rwai shu mane ïa U Trai. Bad ngin shu kmen beit tang U Trai. Amen. Ngin rwai beit tang ka jingrwai, ngin rwai masi U Blei. Kaba ngin shu kyntiew ba ong kumno? Kumno? Okay. Ym ïohsngew. Down, down. Ïoh bakla shibit te ma. Okay to, ngin rwai beit ka por mynta. Ïa kane ka jingrwai nga kwah ha kawei ka sur, nga ngeit skhem phi la ïa la. Bad katba la ka por mynta. Come on. La ai ngi ïa u ba phylla, u nongsynshar, jingkhraw jong u, U Blei bakhraw, bor jingkut jong u, U Kpa bymjukut, jingsynshar jong u. U ba phylla, u nongsynshar, jingkhraw jong u, U Blei bakhraw, bor jingkut jong u, U Kpa bymjukut, jingsynshar, sa shisien, sa shisien ngin ong. La ai ha ngi ïa u ba phylla, u nongsynshar, jingkhraw jong u, U Blei bakhraw, bor jingkut jong u, U Kpa bymjukut, jingsynshar jong u, u siem ka jingsuk baroh, pyndon burom ïa u, kyntiew kyrteng jong u, tylli baroh ki phla, ki kti baroh ki rah, ka sur jong ki nongjop, hangne kein ka pyrta, ngin ong. Sa shisien baroh, pyndon burom ïa u, kyntiew kyrteng jong u, tylli baroh ki phla, ki kti baroh ki rah, ka sur jong ki nongjop, hangne kein ka pyrta, ngin ong. Pynlong bha, pynlong bha. Pynlong bha, okay, sa shisien. Kham stet, Isaac, kham stet, kham stet shuh. Kham stet, kham stet shuh. Ha kawei ka sur sa shisien. Baroh ngin rwai ngin ong. La ai ha ngi ïa u ba phylla, u nongsynshar, jingkhraw jong u, U Blei bakhraw, bor jingkut jong u, U Kpa. Ha kawei ka sur, jingsynshar jong u, u siem ka jingsuk, u ba phylla, u nongsynshar, jingkhraw jong u, U Blei bakhraw, bor jingkut jong u, U Kpa bymjukut, jingsynshar jong u. U siem ka jingsuk. Baroh pyndon burom ïa u, kyntiew kyrteng jong u. Tylli baroh ki rah. Hey, ki kti baroh. Ka sur jong ki nongjop, hangne kein ka pyrta, ngin ong. Wei ar lai. Ngam ïohsngew, pyndon burom ïa u, kyntiew kyrteng pyrta. Ki ong. Baroh kin kiew kan pala ngin rwai jam ngin. Now let's go. Say it up, up. Get up, up. Up, up. Up, up. Up, up. Up, up. Okay, I'm there, go. I'm there, I'm there, I'm there, I'm there. To long hok man nga na ka por. Kan ngoi phi la ju leit peit football. Phi la ju leit peit football. Phi dang la ka football. Hani phi la ju peit football kan ngoi. Phi la ju support ïa kano kano ka team kan ngoi. Yes, okay. Am dei, am dei, am dei, session. Am dei, sngewbha ïa session. Wat la da phim leh kai ruh. Hynrei ba ka team jong phi ka jop phi leh kumno? Ha? Phim leh kai phi. Hynrei ba u lad tu player phi ong, "Dadi ma nga tu tu kai." Ym dei re. Da poi ha madan ngim nang. Te ka daw kaba nang phi, ngi la dei lypa ki khun jong ka jingjop. Amen. Ngim ong re, op, op, em. No, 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 no. Ka jingpyrta jong ka jingjop ka dei ka jingpyrta jong ka jingkmen. Amen. Wai ïar baroh ngin ong op, op. Op, op. Op, op. Ngam ïohsngew. Kham jam. Kham tam. Soitan baroh ngin kyndem lang ngin ong lang. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Okay, naba sa ngin rwai jam ngin ong la ai ha ngi. La ai ha ngi ïa u bang pla. Jingkhraw jong u, U Blei bakhraw. U Kpa bymjukut. Jingshah jong u, u Syiem ka jingshah. U Bapla, u Nongsylla. Jingkhraw jong u, U Blei bakhraw. Jingkut jong u, u Kpa bymjukut. Jingshah, sa shisien, sa shisien rwai. La ai ha ngi ïa u Bapla. U Nongsylla. Kham jam. Jingkhraw jong u. Kham tam. U Blei bakhraw. Jingkut jong u, u Kpa bymjukut. Jingshah jong u, u Syiem ka jingshah. Baroh pyndonkam ïa u. Kyntiew kyrteng jong u. Jylliew baroh ki phla, ki kti baroh ki ra. Ka sur jong ki nongjop hangne kein ka pyrta. Ngin ong lang. Kham jam kham tam. Pyndonkam ïa u. Kyntiew kyrteng jong u. Jylliew baroh ki phla, ki kti baroh ki ra. Ka sur jong ki nongjop hangne kein ka pyrta. Ngin ong. Up, up, ïa ka. Kham jam. Okay, down, down, down. Hey, Johnny, down, down. Woo. Okay. Jisu ka kyrteng halor ki kyrteng, ki ksuid ki haptem, u Soitan u rem. Jisu ka kyrteng halor ki kyrteng. Hey, ki ksuid ki haptem. Bna u Soitan u rem. Ym ïohsngew. Jisu ka kyrteng. Oh, halor ki kyrteng. Ngin ong. Ki ksuid ki haptem. U Soitan u rem. Sa shisien. Sa shisien baroh ngin ong. Jisu ka kyrteng halor ki kyrteng. Ki ksuid ki haptem. U Soitan u rem. Pyndonkam ïa u. Kyntiew kyrteng jong u. Baroh. Baroh ki phla, ki baroh ki ra. Ka sur jong ki nongjop. Hangne kein ka pyrta. Ngin ong. Wei ar la. Kham jam pyndonkam ïa u. Kyntiew kyrteng jong u. Ki kti baroh ki ra. Nga shah ka style lade, phi shah style lade. Kane ta ka bynta ba shu ïakhih beit. Ngim rwai shuh, shu ïakhih beit. Okay, shisien. Jisu ka kyrteng halor ki kyrteng. Khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai. Phi tip nga kwah ban jam kane ka bynta, phi tip balei? Namar ka long ym kumba kyntiew bad kyrteng U Trai te. Amen. Kumba kyntiew u Bartimaeus, haba u ïohi U Jisu, haba u ïohsngew U Jisu, u pyrta kumno? U pyrta, "Oh Jesus, my Lord, my God, hallelujah." Kumta trai. Ha? Pyrta, "Oh Jesus," kumta trai. Em. Em, u pyrta katba lah, nga kwah ban ong ïa phi, u pait ka sur u long, "Jesus." Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jingpyrta jong ka jingkyrpad, kata ka dei ka jingpyrta jong ka jingainguh. Amen. Nga kwah na ka por mynta, ki kynthei na ka por mynta, the way I lie. Dkhot briew pat te, jingheh sur te. Sa shisien, way I lie. Khlaiñ shuh ka sur te. First time long in awe mynta sngi, khlaiñ shuh. Sa shisien, way I lie. Me ïohsngew bha sa shisien. Way I lie. Jisu ka kyrteng. Okay. Baroh lang na ka por, Jisu ka kyrteng. Jisu ka kyrteng. Halor ki kyrteng. Oh, ki ksuid ki hapdeng. Oh, bistu, u Soitan u rem. Okay, sa shisien. Jisu ka kyrteng. Hey, halor ki kyrteng. Nangta u ksuid ki hapdeng. U Soitan u rem. Sa shisien. Baroh ïa nong. Jisu ka kyrteng. Halor ki kyrteng. Oh, ki ksuid ki hapdeng. U Soitan u rem. Pyndon burom ïa u. Kyntiew kyrteng jong u. Pynleh baroh ki phla. Ki kti baroh ki rah. Ka sur jong ki nongjop. Ïa nong. Kam jam, kam tiew. Pynleh baroh ki phla. Ki kti baroh ki rah. Ka sur jong ki nongjop. Wai, ya, la, ya, ba, ya, ba. Kam jam, kam tiew baroh, ha, ha. Now it's right. Up, up. And up, up. Up, up. Pyndem bad pyndem ngi noh. Down, down. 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 Hallelujah. Ka bym lah ban long, ka long ha me, kata kaba eh, ïa kata me leh. Shu ñiew ki jingleh. Ka bym lah ban long, ka long ha me, kata kaba eh, ïa kata me leh. Lada nu mawsiang, ka mih ïoh ki jingleh kumne. Hey, kaba ym lah ban long ka long ha me, kata kaba eh ïa kata me leh. Lada nu mawsiang kam ni ka ong. Jingïoh ki jingleh. Baroh ngi rong leh naduh kita baroh. Ïoh ïa jingleh. Ki poi palat ki. Wei na kita dei man. Naduh kita baroh. Ïoh ïa jingleh. Ki poi palat ki. Ka poi shisha. Wei na kita dei man. Baroh haleluya. Ngam ïohsngew shisien baroh, ap, ap, ngir waje mira. Okay, second verse. Second verse. Ïoh don ba sha ong. Ym lah shuh shisha. Ba bun kin lyngngoh haba peit ïa phi mynta. Ïoh don pat ruh ki ba dang ïa ïeng. Ba shu ngeit ha U Trai. Kumne ka kam ba. Ïoh don ba sha ong. Bym lah shuh shisha. Ba bun kin lyngngoh haba peit ïa phi mynta. Ïoh don pat ruh ki ba dang ïa ïeng. Ba shu ngeit. Sa shisien, sa shisien. Ïoh don ba sha ong. Ym lah shuh shisha. Ba bun kin lyngngoh haba peit ïa phi mynta. Ïoh don pat ruh ki ba dang ïa ïeng. Ba shu ngeit ha U Trai. Kumne ka kam ba. Wei, ar, lai, bad kumta ter ter. Naduh kita baroh. Ïoh ïa jingleh. Phylla jong U Trai. Ki poi palat ki. Ka poi shisha. Wei na kita dei man. Dei ma nga. Naduh kita baroh. Ïoh ïa jingleh. Phylla jong U Trai. Ki poi palat ki. Ka poi shisha. Wei na kita dei man. Dei ma nga. Wei, ar, lai. Baroh waje mira. Sa shisien leh kmen ha U Trai, ngin leh kmen. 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 Ha U Trai. Ngin leh kmen. Ym don jingkmen kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Hey, ym don jingkmen. Ym don jingkmen. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Kam jukut. Sa shisien. Kam jukut. Oh, ym don jingkmen. Ym don jingkmen. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Wei, ar, wei, ar, kam jukut, jukut. Kam jukut. Kam jukut. Kam jukut. Kam jukut. Kam jukut. Kam jukut. Wei, ar, naduh kita baroh ngin wei, naduh kita baroh, naduh ba thymmai, ïoh ïa jingleh phylla jong U Trai. Ki poi palat ki, ka poi shisha. Wei na kita dei man. Dei ma nga. Naduh kita baroh. Ïoh ïa jingleh. kwah ban ong ïa phi, kam ju don kawei ka sngi ba ngin babe ba ngi don ha kane ka ïing jong U Trai. Amen. Ta kata ka pynlong ïa ngi ba ngi kwah ban poi ka sngi U Blei ba ngin ïoh ban leh kmen kumne ha U Trai. Amen. Ki longkmie ki kmen na ka por mynta. Amen. Ki longkmie tang shitu shane longkmie. Ki longkmie baroh phi kmen ha phi ïoh ban shah kumne. Namar baroh kiei ba ki ong ngi phi la rangbah than long shuh. Ha U Trai ba phi dang best phi dang samla. Amen. Ki samla ruh ki kmen haba phi ïoh ban shakri U Trai kumne. Amen. Ki khynnah ruh ki kmen haba phi ïoh ban shakri U Trai kumne. Amen. Ki khynnah baroh amen. Khynnah ym don shuh khynnah hangne la ïa baroh. Baroh Trai. Tang ka jingpyrta jong ngi kam dei ba shu pyrta lamwir kumto. No, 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 no. Ni ba nong u ni sia ta la shu ïa shah ïalam kumto. Em, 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 em. Ka don ka jingmut ba ka don ruh na ka kyrteng U Trai. Ïaroh Trai. Ta ka daw op op ïa no. Lada ngim kynti ma ngi pat, lada ngim phla ma ngi U Trai, U Trai u ong yn ai no kumto ban phla ïa ka kyrteng ka jong u. Un phah ïa u maw, un phah ïa u mrad. Bun ki mrad kiba phla ïa U Jisu. Bun ki mrad kiba kren. Haba U Blei u plie ka shyntur jong ki. Ta ka daw ngim ailad ïa no ïa no ruh ngan kren ma ngi. Amen. Ngin ym pynlong ïa no ïa no ba ngin kren ha ka jaka jong ngi. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi U Blei u la thaw khnang shyntur ïa ngi. Ba kata ym dei tang ba ngin kren briew lane ban mai briew. Ka dei ruh nga kwah ban ong ïa phi kaba nyngkong nyngshap kaba ngin ïaroh ïa U Trai. Amen. Nga kwah ban ïohsngew bha phi tip ne em. Ain't nobody. Pat long bha de. Nga kwah sa shisien ngin rwai lang to. Ki bym tip ruh shu pynbun nadien nadien beit ma. Wei ar lang ïa nong. Ain't nobody. Ain't nobody. Like a Holy Ghost party. Like a Holy Ghost party. 'Cause a Holy Ghost party. There's a Holy Ghost party. Ain't nobody. Ain't nobody. Like a Holy Ghost party. Like a Holy Ghost party. 'Cause a Holy Ghost party. There's a Holy Ghost party. Never stop. Khasi, Khasi. Never stop. Ym don jingkmen. Ym don jingkmen. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Ym don jingkmen. Ym don jingkmen. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Kum ka jingkmen ha U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Namar jingkmen jong U Mynsiem. Wei ar lai kam jukut. Baroh ngin ong kam jukut. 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 Naduh kita barim haduh ba thymmai. Naduh kita barim haduh ba thymmai. Ïohi ïa jingleh jingïaid jong U Trai. Ki bun palat ki da bun shisha. Wei na kita dei mano. Naduh kita barim. Ïohi ïa jingleh. Pla jong U Trai. Ki bun palat ki. Da bun shisha. Wei na kita dei mano dei mano. Wei ar lai. Haleluya, bertajam. Ngin ai ka burom ha ka por mynta, haleluya. Khublei ïa ki para mynta jong phi, ong nga kmen bha. I kmen, kmen, peit ka dur jong i, peit ka dur jong i, peit dom ne, peit kmen na. Ha? Amen, haleluya. Amen, U Trai, na ka jingkmen U Trai, wahai. Sa shisien ngin ai ka burom U Trai. Ngin poi na ka por sa ka jingmane. Haleluya, ïaroh U Trai, amen. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Naduh mynne ha ka por ba ngi sdang ngi kylli kane kawei bad kata ka dei, U Trai u don ha kane ka jaka, hooid? Phi sngewthuh u don ha kane ka jaka? Ngi sngewthuh iwei i briew, iwei i briew represent ïa baroh. U Trai u don ha kane ka jaka. Phi sngewthuh u don ha kane ka jaka. Amen. Nga sngewthuh ïa kane kawei ba ha ka presence ka jong U Trai, lada U Trai u don ha kane ka jaka, if Jesus is here, lada U Jisu u don ha kane ka jaka, ngi respond, ka mut ngi jubab ïa kata ka jingdon ka jong u, katkum ba ngi ithuh ïa u. Ngi respond ïa kata ka jingdon ka jong u, katkum ba ngi ithuh ïa u. We respond to God's presence to how much we know Him. Da phi wan ha ïing, sha ïing jong ngi, da phi plie bad da nga, nga plie ka jingkhang bad nga, nga ong, "Oh, i pastor Bantei i don shapoh." Phin respond ïa kata katkum ba phi ithuh ïa i. Don na pdeng jong phi phin kmen bha ban ïakynduh ïa i. Don na pdeng jong phi phin ong phim pat ju ithuh te phin ym kwah hi ruh ban kynduh. You know, phin ym kwah ban kynduh da phim pat ithuh, phim tip ita i pastor Bantei i long kumno. Kata hi ka dei ka jinglong jong ngi bad jong U Blei. Naduh mynne ngi ïa shad hangne, don na pdeng jong phi phin ong, "Balei ngan shu shad? Balei ngan shu rah kti? Balei ngan shu mane, balei ngan shu ïaroh?" Bad hooid U Trai u don ha kane ka jaka, hynrei ka respond ka jong ngi, ka jingjubab jong ngi ha ka jingdon ka jong u ka dei katkum ba ngi ithuh ïa u. Te ha kane ka sngi ha ka por ba ngi mane, nga kwah ngin rung sha kata. Ngin rung sha kata ka jingtip ïa U Jisu. Nga kynmaw mynnin nga dang kren bad i paralok jong nga, bad ngi ïa don lai ngut, bad ngi ïa kren bad nga kynmaw ïa kane kawei ba ka ktien ka jong U Blei, kato ka nong Samaria, phi kynmaw, kaba don ha ka pung. Ma ka ngam tharai ba ka kwah ban kynduh ïa U Jisu. Hynrei U Jisu u ap khnang na bynta jong ka, u leit khnang na ka bynta jong ka. Ba une u dei U Jisu uba ngi shakri. He meets you where you are. U kynduh ïa phi haei ba phi don mynta. Lehse ka dei ka jingpang ka jong phi, un kynduh ïa phi hangta. Lehse ka dei ka jingim ka jong phi, un kynduh ïa phi haei ba phi don mynta. Hynrei phi hap ban ailad ïa u. Ngin ïa leit ban mane ïa U Trai lyngba kane kawei ka jingrwai kaba ngi dang shu ïoh. Ngin ïa mane shisha ïa U Trai, ban ong, Trai, ki bun ki jingeh, ki bun ki jingïaleh, hynrei ai kein Trai ba na kane ka jingeh ngan phla ïa me. Ne ki jingeh kan long sha ka jingphla. Amen. shah kylla nym len ïa me. Haba don ka mon hangta don ka lad. Ka mon ba jwat ba la ïateh jingïeit U Trai. Ïa shisien. Kumba la lad Trai ban bud ïa me. Ngan ym phai dien, ym shah kylla nym len ïa me. Haba don ka mon hangta don ka lad. Ka mon ba jwat ba la ïateh jingïeit U Trai. Nga la ïoh mad. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh. Namar ka por jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh. Namar ka por jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. U leh kam ba ai jong me A Trai ka dap biang ha nga. Da jingkmen ha nga ngan kham pyndon burom ïa me. Jingai jong me A Trai ka dap biang ha nga. Da jingkmen ha nga ngan kham pyndon burom ïa me A Trai. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh. Namar ka por jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh. Ba jong ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta U leh kam bha. Mynne por sdang ngi ong ba U Trai u don ha kane ka jaka. U Trai u don ha kane ka jaka. Kumno phi jubab ïa kata ka jingdon ka jong u ha kane ka jaka? Phi leh aïu ba u don ha kane ka jaka? God is in this place. Jesus is in this place. But how do you respond to his being in this place? How do you respond to him being in this place? Kumno phin jubab? Kumno phin pyni ba u don ha kane ka jaka? Ba u don ha kane ka jaka? Ka ktien ka jong U Blei ka pyni bun bha ki briew kiba ïohmad ïa U Jisu, kiba ïohi ïa U Jisu, kiba ïohi ïa ka jingdon ka jong u. Tang ban peit ki khmat kim lah, namar u thaba haduh katta, u shai haduh katta. The sun cannot compare to the glory of the Lord. Ka sngi kan ym lah ban ïanujor ïa kata ka jingkhraw, ïa kata ka jingthaba ka jong u. Ki briew baroh ha ka ktien ka jong U Blei, ka por ba ki don ha ka presence ka jong u, tang ban ïeng ruh kim lah. Tang ban ïeng ruh kim lah, ki hap ban dem. U Trai u don ha kane ka jaka. How do you respond to that? Phi marmet, kumno phin jubab ïa kata? Hooid ngi ong, Trai ngan mane. Hynrei kumno ka jingmane ka jong phi ka long? Pyni ïa kata. Kumno phi mane? U Trai um peit haei ba phi don, um peit lada phi don shadien, um peit lada phi don shapoh, phi ïeng shapoh, um peit lada phi don ha katu kawei ka kamra. Hooid ngi ngin ym lah ban ïohi, hynrei U Trai u ïohi. Bad U Trai u lah ban ktah ïa ka dohnud kaba don shadien ne shakhmat, shapoh, shajrong. U ktah ïa ka dohnud kaba phi lah ban peit mynta na ki screens ki jong phi ruh. U don. Phi hap ban shu ailad ïa u ba un ktah. You have to allow him to touch you. You have to allow him to heal you. U Trai u don ha kane ka jaka. Hooid ngim wad ïa kata ka kam ba, hooid ngim kwah ïa ka kam ba, ngi kwah ïa uta u nongleh kam ba ha kane ka jaka. Ngin ym bud hapdeng kita ki kam ba, ngin ym bud ïa ki kam ba, hynrei ngin bud ïa uta u nongleh ki kam ba. Ngin ym bud ïa kita ki jingpyllait, hynrei ngin bud ïa uta u nongpyllait. Ngin ym bud ïa ki jingkhiah jong ki briew, hynrei ngin bud ïa uta u nongpynkhiah keiñ jong ki briew. Ngin bud ïa uta u nongpynim, u nongpynkhiah, u nongsylla, u nongphylla, U Blei bymjukut, u Alpha, u Omega. Ngin bud keiñ ïa uta. U Trai u don ha kane ka jaka. Bad ai un ktah, ai un pynkhiah, ai un sop spah ïa kaei kaei kaba la pait ha ka jingim ka jong phi. Ailad ïa u ha kane ka sngi, ailad ïa u. U Trai u don ha kane ka jaka. Ailad ïa u bad Trai ngin ong, ha kane ka jingeh ngan phla ïa U Trai. Ha kane ka jingeh ngan pynkylla sha ka jingphla. Ïa ka jingeh ngan pynkylla sha ka jingphla. Ïa ka jingeh leh ngan pynkylla sha ka jingphla. Ïa ki jingpang ngan pynkylla sha ka jingphla. Ngan ym ailad ba kin teh ïa nga, hynrei ngan pynkylla ïa kata sha ka jingphla keiñ. U Trai u ong. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh. Ka bor jong me ka paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin i U Khrist ha nga. Kumta ngan mane. Namar ka bor jong me ka paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin i U Khrist ha nga. U leh kam leh ki heh kat ki lum bah. Nga tip men pynkynriah, men leh kam bah. Men leh kam bah. La jingpang ka pynling a shisha, nga tip ba men pynkhiah, men leh kam bah. Men leh kam bah. O Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam bah, men leh kam bah. Men leh kam bah. La ki khmat kim pat ïohi mynta, hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam bah. Men leh kam bah. La jingeh ki heh kat ki lum bah, nga ngeit ba men leh kam bah. Men leh kam bah. La jingpang ka pynling a shisha, nga tip ba men pynkhiah, men leh kam bah. Men leh kam bah. La jingeh ki heh kat ki lum bah, nga ngeit la pynkynriah, men leh kam bah. Men leh kam bah. La ki khmat kim pat ïohi mynta, hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam bah. Men leh kam bah. Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam bah. U leh kam bah. U leh, u leh. U leh ïa ki kam bah. U leh, u leh kam bah. U Trai un leh, U Trai un leh ki kam bah. Oh. U leh kam bah. Ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam bah. Nga ainguh ïa me, A Trai, ngan pynjam la sur jingrwai. Nga mardon bor ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip men ju sngap jam. A Trai nga tip ba me leh ki kam bah. Nga ainguh ïa me, A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don bor ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip men ju sngap jam. O A Trai nga tip ba me leh ki kam bah. Nga ainguh ïa me, A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don bor ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip men ju sngap jam. A Trai nga tip ba me leh ki kam bah. Me leh kam bah. La jingpang ka pynling a shisha, nga tip ba men pynkhiah, me leh kam bah. Me leh kam bah. La jingeh, la jingeh ki heh kat ki lum bah, nga ngeit la pynkynriah, me leh kam bah. Me leh kam bah. La ki khmat, la ki khmat kim pat ïohi mynta, nga tip A Trai ba me leh kam pdeng jong ngi, ngi wan ha kane ka jaka ban ïohmad ïa kata ka kambah. Hooid. Don na pdeng jong phi ba don ha kane ka jaka, phi poi ha kane ka jaka ruh namar ba phi wad ïa kata ka kambah. Bun na pdeng jong ngi don ha kane ka jaka ruh namar ngi wad ïa kata ka kambah. Bun na pdeng jong ngi ngi don ha kane ka jaka bad ngi ïohmad ïa u Jisu ruh dei namar ba u leh ki kambah. Dei namar kata ka jingeh ba phi wad kata ka kambah. Dei namar ka ïing ka sem ka jong phi ka pra bad phi wad ïa uta u nongleh ki kambah. Phi wad ïa uta u nongsop spaiñ ïa ka ïing ka sem, phi wad ïa uta u nongsop spaiñ ïa ki jingïadei ki jong phi. Be still and know that I am God. Be still. Ap. Nga tip ïa kane kawei ba U Trai u jubab in a million ways. Bun kiei kiei ba u lah ban jubab. Hynrei ka jingduwai ka bym don ka jingtei ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ka jingduwai ka bym lah ban tei ka jingngeit ka jong ngi ka dei ka jingduwai ba phim duwai. Lada phim duwai, kan ym don jingtei. Nga tip ba U Trai u jubab ïa ngi ha kine ki san tylli kiei kiei. Kumno u jubab ïa ngi? Yes, no, wait, go and grow. Yes. Hooid khun, phi lah ban leh. Hooid, ngan jubab mynta mynta. No. Em. Kam dei na bynta jong phi. Wait. Ap khun. Bad nga lah ban ong no and wait ngim ju lah ban shah. Da ngi duwai bad ngi ïoh no bad ap. Em bad ap ngim kwah ïa kata. Namar ka eh na bynta jong ngi. Wait, ap khun, ap, ngan leh ki kambah hynrei ap. Go. Khie, leh ïa kata. Go. Trai, nga dei ban ïeit ïa ki para marjan jong ngi. Hooid, khie leh, leh. Go. And grow. Man ka por ba ngi duwai ïa U Trai em, ka don beit ka jingsan ha ka jingngeit ka jong ngi. Man ka por. Bad kine baroh san tylli kiei kiei ba U Trai u lah ban jubab ïa ngi em. And maybe the million ways ba u lah ban jubab. Not just 5 million other ways. Hynrei kine san tylli kiei kiei ba u lah ban jubab em, ka pynsan ïa ngi ha ka jingngeit ka jong ngi. Bad ha kane ka por lehse phi ap ïa kata ka kambah. Ap. Be still. Stillness comes before the miracle. Ap. Ap. Shong khop bad u. Shong bad u ha ki kjat jong u. Shong bad, be stubborn in your faith, be stubborn in that. Shong bad u. Ngan ym leit Trai. Ngan ym mih. Be stubborn in your faith, be stubborn in your prayer life. Ap, be still. Stillness. Calm down. Wat nym ai ba ka jingeh kan pyneh shuh shuh ïa ka jingïaleh ka jong phi. Ap ha u, ap ha U Trai, U Trai u ong ïa kane. Kane ka dei ïa phi kane ka sngi, u ong ap khun, ap. Ap khun. Be still. Be still. Ngin pynkylla ïa ka jingeh jong ngi sha ka jingphla. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla. Ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan ka jong phi, ai ba ngin mane. Ai ba kata ka jingap ngin pynkhraw ïa U Trai. Kumta ngan mane hapdeng ka jingim, namar ka bor jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan mane hapdeng ka jingim, namar ka bor jong me kan paw ha nga. Jingeh sha ka jingim, pynkylla, oh, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan mane hapdeng ka jingim, namar ka bor jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Un leh kumba Un leh kumba. Jingai ei jong me, A Trai, ka dap biang ha nga. Da jingkmen ha nga ngan kham pyndon burom ïa me. Jingai ei jong me, A Trai, ka dap biang ha nga. Da jingkmen ha nga ngan kham pyndon burom ïa me, A Trai. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh, namar ka bor jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh, namar ka bor jong me ka paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. Ngin pynshai. Kumta ngan mane hapdeng ka jingeh, namar ka bor jong me kan paw ha nga. Ngan pynkylla jingeh sha ka jingphla, ba kiwei kin ïohi U Khrist ha nga. U leh kumba. U leh kumba. U leh kumba. U leh kumba. Haba ngi baroh ngi kner ki kti. Let us all raise our hands. Haba ngi baroh ngi kner ki kti ban ngin ïa rwai ïa kane kum ka jingphla shisha. Kum ka jingphla. Kumta ngan mane hapdeng ka jing Ka bor jong me kan paw. Ngin leit ban ainguh ïa U Trai kane ka por. Trai Jisu, ngi ainguh kein Trai ïa me. Ngi ainguh kein Trai. Kiei Trai kiba me leh ha ka jingim ka jong ngi. Ba Trai ngi tip kein Trai ha kane kaei kaei ba ki khun ki jong me ki ïaid Trai, kane kan kylla sha ka jingphla Jisu. Ki jingeh kan kylla sha ka jingphla. Kumno kein Trai kin ïoh ïa ka testimony lada kim ïaid lyngba kane ka test kein Trai ka jingim ka jong ki. Ngi ngeit kein Trai ba me me long U Blei jong ki kam bah, bad me men leh kita ki kam bah kein Trai Jisu. Ai kein Trai kin nang bad they learn Trai Jisu kumno kin pynkylla ïa kita ki jingeh sha ka jingphla, kumno kin pynkylla ïa kane ka jingpang jong ki sha ïa ba ki lah ban phla ba me me long uta U Blei jong ki kam bah Jisu. Ai kein Trai kiei ba ki leh kin ïohi ïa me, kin ïoh mad ïa me Jisu, kin long kita ki jingshai sha kane ka pyrthei, kin long kita ki jingïohi jong ka pyrthei Jisu, kin long ka mylluh jong ka pyrthei. Namar me me don bad ki Jisu. Ai kein Trai ka por ba ki briew ki ïohi ki, kin ym ïohi ki, hynrei kin ïohi U Jisu hapoh jong ki, kin ïohi ka burom ka jong me Trai kaba tyngshaiñ bor ba ka jingim ka jong ki. Ba ka bor jong me Trai kan paw ha ki. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi pan, ngi ai ïa kine baroh. Amen bad amen. Ngin ai ka jingthap kti ba jam sha U Jisu. Phi lah ban shong ki jaka shong ki jong phi. Hello. Ïaroh Trai. Ha kane ka por nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Philippi lynnong ba 4, dkhot ba 4. Kyntien kiba ong kumne: To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi, te nga ong pat, to ïa kmen. Ngi ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei namar ka ktien ka jong U Blei shisha haba ngi don ïa kata ka jingkmen ka jong U Trai, kita ki jingsngewsih, kita kiei kiei baroh na ka jingim ka jong phi iwei pa iwei, nga ngeit kin ym lah ban wan ha ka jingim ka jong phi, hynrei kata ka jingkmen ka jong U Trai kan wan ha ka jingim ka jong phi. Kane ka por sha ba ngin leit sha ban bet sha ka kam ka jong U Trai, nga kwah ban shu pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei na ka ktien ka jong U Blei, 2 Korinth lynnong kaba 9, dkhot kaba 7. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba haba ngi bet sha ka kam ka jong U Blei, ngim dei ban bet da kata ka mynsiem kaba pynbor ne da ka mynsiem kaba khñium. Namar ba haba ngi bet sha ka kam ka jong U Blei, ka dei beit ba ngi sngewnguh ïa U Trai, ka dei kaba kaei kaei kaba U Trai u la leh na ka bynta ka jong ngi, shisha ngim lah khlem da sngewnguh ïa U Trai. Namar ba U Trai hi na halor ka diengphna ruh u la shah na ka bynta ka jong ngi. Bad ka dei ïa ngi ruh ba ngin ai kaba bha tam sha U Trai. Bad ha kane ka por nga sngewbha ban khot ïa i Miss Sylvia ba in wan shakhmat ba in pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Bad hadien kata pat de i ba ïalam ïa ka jingmane in sa ïalam, bad i pastor in sa shim ïa ka bynta jong i. Ngin ïa lang ban duwai. Haleluia, Pa Jisu, ngi wan Trai Jisu ban ainguh ïa me ko Trai Jisu kane ka janmiet. Kumjuh ko Trai Jisu ngi ainguh kein ko Trai Jisu, ngi la ïoh kein ko Trai Jisu ban ïaroh ban mane kein ko Trai Jisu ïa ka kyrteng kaba im kaba khraw ka jong me kein ko Pa Jisu. Shisha kein ko Trai Jisu kumba ngi la rwai kein ko Trai Jisu ki kam bah ki jong me kein ko Trai Jisu. Shisha me lah ko Trai Jisu ban pynkylla kein ko Trai Jisu ta ki jingeh sha ki jingphla kein ko Trai Jisu, ba ngin phla ïa me kein ko Trai Jisu, ba ki briew kin ïohi kein ko Trai Jisu ïa me ha ngi kein ko Trai Jisu. Ngi ainguh shisha kein ko Trai Jisu ba me ko Trai Jisu me la ai kein ko Trai Jisu ka jingrwai kein ko Trai Jisu, ka long kein ko Trai Jisu ryngkat ka jingduwai ka kumjuh ruh ko Trai Jisu ba ngi ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw ka jong me kein ko Pa Jisu. Ngi sngewnguh eh kein ko Trai Jisu ba ngi don ïa me kein ko Trai Jisu, ba ngi lah ban bret ha me kein ko Trai Jisu ïa kiei kiei baroh ko Trai Jisu. Kaba ngi kein ko Trai Jisu ngi mad kein ko Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi ba man ka sngi kein ko Trai Jisu. Kum ki briew shibun kein ko Trai Jisu ki jingïaleh ki jingeh kiba ngi mad kein ko Pa Jisu, hynrei Ngi don ïa me kein ko Trai Jisu, ba lah kein ko Trai Jisu ban pynkylla jingkmen kein ko Trai Jisu ïa ki jingsngewsih ki jong ngi kein ko Trai Jisu. Ngi wan ruh kein ko Pa Jisu shi bynta kein ko Trai Jisu, ban bet kein ko Trai Jisu ïa une u symbai kein ko Trai Jisu. Ba me ko Pa Jisu me la kyrkhu kein ko Trai Jisu. Ngi duwai kein ko Trai Jisu, kawei pa kawei ka kti kein ko Trai Jisu kaban sa bet kein ko Trai Jisu kane ka por ko Trai Jisu. Men da kyrkhu ïa ki kein ko Trai Jisu. 30, 60 bad 100 shah kein ko Trai Jisu. Ki shang ki thiar ki jong ki kein ko Trai Jisu. Kin ym kyrduh kein ko Trai Jisu ïa u kpu. Lane ïa kaei kaei baroh kein ko Trai Jisu. Men da kyrkhu noh kein ko Pa Jisu ïa ki hep ki barit kumjuh ruh ko Trai Jisu, ïa ki samla kumjuh ruh, ki longkmie ki longkpa ki rangbah kein ko Pa Jisu. Men nang ai ïa ki ko Trai Jisu ka met kaba koit kaba khiah kumjuh ruh ko Trai Jisu. Khamtam ko Trai Jisu haba dei ba kynja mynsiem kein ko Trai Jisu. Nang lah ko Trai Jisu ban long ki nongphla kein ko Trai Jisu ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Da ba shisha kein ko Trai Jisu ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap kein ko Pa Jisu. Hynrei ai bor kein ko Trai Jisu ïa ngi lang iwei pa iwei kein ko Trai Jisu. Ngin nang lah kein ko Trai Jisu, ngin pynsaphriang kein ko Trai Jisu ïa ka gospel Blei ka jong me kein ko Trai Jisu. La ka long ha kano kano ka bynta kein ko Pa Jisu, hynrei ngi ngeit kein ko Trai Jisu ba me ko Trai Jisu men ai bor, men pynshait bor kein ko Trai Jisu. Ba ngi duwai ruh kein ko Trai Jisu kane ka por ba dang sah kein ko Pa Jisu, ngi buh kti ngi aiti ha me kein ko Trai Jisu. Ngi ngeit kein ko Trai Jisu ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me kein ko Trai Jisu. Kan da long shisha kein ko Trai Jisu kata kaba dei kein ko Trai Jisu ïa ka jingim ka jong ngi kein ko Trai Jisu. Kaban tei kein ko Trai Jisu ïa ka jingim ka jong ngi kein ko Trai Jisu. Da ba shisha ka ktien ka jong me kein ko Trai Jisu ka long kein ko Trai Jisu ta ka jingbam kein ko Trai Jisu ïa ka mynsiem jong ngi. Naba kum ka ktien ka jong me ka ong, Mathaios 4:4 ka ong, ym tang da u kpu ba u briew u im, hynrei da ka ktien kaba mih noh ko Trai Jisu na me. Ngi duwai ko Trai Jisu kane ka por ba ngi aiti ha me kein ko Trai Jisu. Ka por kaba dang sah baroh kawei ba ngi duwai, ngi pynkyntang noh ïa une u symbai ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Amen. Me long ka lynti sha u Kpa ban ïalam ïa ngi sha ka jingshisha. Lymda ngi ïaid lynti jong me, kumno ngin sut sha ka hima? Lynti ba khim ban bud ïa me ha ki jingwit katne katne. Me ong to sut lynti ba khim, ka lynti ba ïalam sha ka jingim. Trai nga thrang ba nga long janai. Ngi rwai ai bor. Oh, ai bor ïa nga ba ngan lah ban shah. Pynsngew ïa nga ba ngan ïaid. Da ka bor lade nga tip ngam lah. Nga donkam ïa me Trai, nga donkam shisha. Ai bor, oh, ai bor ïa nga ba ngan lah ban shah. Oh, pynsngew ïa nga ba ngan ïaid. Da ka bor lade nga tip ngam lah. Nga donkam ïa me Trai, nga donkam shisha. Trai ïarap ïa nga. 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 Me long ka lynti jingim jingshisha, ka lynti sha u Kpa. Me wan ban wad ïa nga, bad mynta me shem ïa nga. Na lynti ba la jot bad ba sakma, me pynthait pat ïa nga. Bad mynta me pynkylla, mynta me pynkylla. Me long ka lynti jingim jingshisha, ka lynti sha u Kpa. Me wan ban wad ïa nga, bad mynta me shem ïa nga. Na lynti ba la jot bad ba sakma, me pynthait pat ïa nga. Bad mynta me pynkylla, mynta me To ngin ïalang ban duwai, ban ainguh ïa U Trai kein ha kane ka por kaba mynta. Let us pray together to give thanks to our Lord. Trai bad ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa ka ban ainguh ïa me. Bad ba dap da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, ka mynsiem jong ka jingainguh ha kane ka por kaba mynta. Namar ki jingbha bad ki jingisynei ki jong me. Namar ki jingkyrkhu ki jong me, A Trai Jisu, ha kata ka jingim ka jong ngi kein, A Trai bad. Kane kam dei da ka jingrwai, hynrei kane ka long shisha, A Trai bad, ka jingkyrpad ka jong ngi, A Trai. Namar khlem ma me ngim long ei ei, dei namar kata ngi donkam ïa me ha man ka bynta, Trai bad, ha kata ka jingim ka jong ngi, Trai Jisu. Ngi aiti lut sha me, A Trai bad, ha kane ka por kaba mynta. Ki por kiba dang sah baroh, ïoh lut ma me, ai ba kane ka ktien ka da wanrah ïa ka jingkyrkhu kein, A Trai, halor jong ngi lang iwei pa iwei ha kane ka jaka. Bad kiba peit ruh ha ka kyrteng Jisu. Amen bad amen, amen. Lai sien ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Amen. Ngin nang sah kti. We give Lord a loud clap of praise as we greet our neighbor, saying, "We are glad to see you." Praise the Lord. Ngi ainguh ïa U Trai namar kane ka por kaba mynta. We thank God for this hour. Ba ngi ïoh ban ïalum lang. We are able to gather together ha kane ka jaka kein. In this place. Bad ngin ïaleit ha kane ka por ban peit na ka ktien ka jong U Blei. We'll come to turn to the Word of God. Shuwa ba ngin peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga shu mutdur phi thiah da miet. Now, before we come to read from the Word, now let us just imagine if you were sleeping at night. Bad phi don ïa ka jingphohsniew. And you have a dream. Bad ha kata ka jingphohsniew phi ïohi ïa kine. And in your dream, you come to see these. Bad haba phi ïohi kumne, And when you see this that's put up in the screen, phi lah ban ïohi hapoh ka dur, hapoh ka screen? Katno ngut ba lah ban ïohi? Phi lah ban ïohi shadien? Can you see? Okay, shu mut phi thiah da miet, phi phohsniew ïa kane ka dur. Now imagine if you were asleep and you have a dream, and in your dream you see this vision or this picture. Phi long kumno tharai? How would you feel? Ha? Nga tharai phi la kyndit. I'm sure you'll be woken up at that time. Phone sha number Pastor Bantei shano i don. And you will call up Pastor Bantei. Oh, khlem ïoh Pastor Bantei, phone Pastor Mawlong shano i don. If you don't get him, you'll call Pastor Mawlong. Pastor, ka mut aïu nga ïohi kine ki shyieng suda? And out of fear, you might question, is that, "Pastor, what is this vision that I saw in my dream?" Namar ba ka don ka light, nga tharai kam da shai eh ka dur. Lah ban pynshai. Da lah ban pynshai ka dur phi kane em. Wow, pyrkhat phi, phi na phohsniew kum kine ki jingphohsniew ki skeleton suda. And if you can see in the picture, there are skulls all over. Phin ong kumno? What would you say about it? Phin ong kane dei ka jingpynpaw na U Blei? Would you say this is a vision from the Lord? Ne phin ong beit ka don ka bor ksuid ha kane ka kamra ba nga thiah? Or would you rather say, "Oh, there is a demonic spirit in this room"? Namar teng teng haba U Blei u kren, teng teng ngi ïaroh man ïa u bymman. Because many times when God speaks to us, we are actually praising the devil. Namar teng teng U Blei um pyni tang ïa ka bneng. Many times, maybe God might not only show us heaven. Teng teng u lah ban pyni ïa ngi ïa kum kine ki jait dur ha ka jingim jong ngi. Sometimes God may even show us such picture. Ban pyni ma ïa ngi haba ïohi kein ïa kane. To frighten us when we see them. Ïoh ka lah ban long ha ka mynsiem ïoh u rah ïa ngi ha kum kine ki jaka. Could be possible that in the spirit we are lifted to such a place. Ban ïohi ba dap tang da ki shrong khlieh ki kti kiba la tyrkhong suda tang ki shyieng. To see a valley or a land full of skulls and bones. Bad kita kim ïasnoh lang, kawei ka kti shathie, kawei ka kjat shathie, kita ki shyieng kjat, shyieng kti, ki khlieh. Long kumno tharai? And one bone apart from the other, one skull apart from the other, how would you feel? Phin sngew kumno tharai? What would be your feeling? Phin sngewtynnat haba phohsniew kum kane? Would you be pleased to have such a dream? Namar haba phi ïohi ïa ki shyieng phim ithuh dei mano ruh. Because when you see a skull or dry bones, you don't even know, you can't even identify who they are. Ym lah ban pynithuh ba dei shynrang ne kynthei, lait noh tang kito kiba la pule ïa kato ka bynta. And these skulls and bones are very difficult to be identified, be it of a male or a female, unless you come from those medical places. Shu pyrkhat ma phi, ba u Mynsiem jong U Blei u ïalam ïa phi ha kum kane ban ïohi. And imagine if God was to take you to such a place and show you this. Phin ong kumno tharai? What would you say? Kaei ka jingmut kaba U Blei u kren hangne, phin ong? What would be the meaning that, or the message that God is going to deliver? Hynrei U Blei haba u pyni ka don beit ka jingmut. But if God is showing you something, there is a meaning behind. Ka dei tang ha kaba phin sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei. It's only up to you to understand Him. Namar ba bun sien ngi ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u mut. Because quite many times we don't understand what God is trying to convey unto us. Lada phi don ïa ka Bible phai lem bad nga katba kane ka dur ka dang don, ka la kham shai mynta, phi ïohi mynta nga ngeit ka la kham shai ka dur, phi lah ban ïohi ki shyieng suda. So now you can understand the picture. Lada phi don ïa ka Bible phai lem bad nga na ka kitab Ezekiel ka lynnong kaba 37. Of skull and dry bones, and it would turn about this from Ezekiel chapter 35, 37. Phi da dei kiwei de ki nongbeih la mane ksuid kine, ade ha jingïaseng ruh pyni kane. Now someone would even say, "Oh, they are worshipping Satan, showing such skulls and bones." Namar kine bun sien shibun mynta nga phong T-shirt kum kine phin ong kumno. Now imagine if pastor was to wear a T-shirt with skull and bones. Long kumno ta, de don tattoo nangne kum tu, te long kumno tharai. Or have a tattoo with skulls or bones. Tharai long me nongmane ksuid. Surely he would be considered a Satan worshiper. Hynrei ba nga pule Ezekiel 37. But when we read Ezekiel 37, Ngan pule ha ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Verse 1 that says, Ka kti U Trai ka la long ha nga, u ong u Ezekiel. Ezekiel says, "The hand of the Lord was upon me." Bad u la rah noh ïa nga ha u Mynsiem U Trai. And he brought me out in the spirit of the Lord. Sngewtynnat ba u ong ka kti U Trai ka long halor jong nga. And it's lovely to read, "The Lord, the hands of the Lord was upon me." Bad haba ka don ka kti ka jong U Trai, kynmaw beit kan don ka jingrah. And when there is the hand of the Lord, always remember you'll be raised. Kynmaw iwei pa iwei kiba shong ha kane ka jaka bad ba peit, lada ka kti ka jong U Trai ka long halor ka jingim jong nga bad jong phi. Each one of you who are seated here and you who are watching, remember, if God's hand is upon you or me, Kan don beit ka jingrah. There would be a raise or lifting up. Ong ka don ka kti ka jong U Trai ha nga. Say, "The hands of the Lord is upon me." Ong kham eh, ong ka don ka kti U Trai halor jingim jong nga. Say louder, "The hands of the Lord is upon me." Nga thikna kan don ka jingrah. And I'm sure that there would be a raise. Shisien ba phi don ïa ka kti ka jong U Trai, thikna ka jingrong noh ka dei ïa phi. And if you have the hands of the Lord upon you, for sure you can say that rapture is for you. Ka Bible ka ong hangne, u Ezekiel u ong ba ka kti U Trai ka long halor jong nga. Here Ezekiel says, "The hand of the Lord was upon me." Bad kaei kaba leh kane ka kti U Trai? And what does the hand of the Lord do? Ka la rah noh ïa u ha u Mynsiem. Brought him up in the spirit. Bad u la pynshong ïa u hapdeng ki them. And set him down in the middle of the valley. Phi ïohi mynta ki don ki lum baroh arliang. Here in the picture you can see there are hills on both sides. Ba u la pynshong ïa nga hapdeng kita ki them, te la dap da ki shyieng. And the valley full of bones. Phi ïohi ki dap da kiei? You see this picture here? Shu mutdur hangne, don sa kawei ka dur kiba shong mo. Lah ban dei i kong bad i bah ha kane ka jaka ba shong. Then there will be another picture that you can see. You would be able to see there is a man or a woman seated there. Shu mut mynta dei mo, ngam tip kyrteng hangne, phi la shu shna dur hi katba lah ban ai tribal hangne mo, ban long tribal. Shu pyrkhat ïa phi, phi don ha kum kane ka jaka, phi shong ha kane ka jaka, phin leh kumno? Now picturize yourself in this image here that you are the one standing, walking past through the skulls and bones. What would you do? Phi leh kumno trai? Phin ong ka dei ka kti U Trai kan ïalam ha kum kane ka jaka? Would you say that it is the hand of God who has brought me here? Ban ïohi ïa ki shyieng suda, mano ba sngewtynnat ban ïoh ïa ka jingpynpaw jong ki shyieng keiñ? Who would want or be pleased to see a vision of bones? Mano ba sngewtynnat ban ïohi ba phi don ha ki jaka ba them? Who would want to be amidst the valley of dry bones? Kam dei ha ka jaka kaba kiew, hynrei ka jaka kaba them. Not in the hills or mountains, but in valley. Phi tip mynta ki por kiba mynta ba bun sien ngi kwah ban ïohi kiei kiei kiba khraw. You know, these days, every one of us want to see great things. Ïoh U Trai pyni ïa phi da kane, phin ong kumno pat? But what if God show you this? What would you say? Nga ngeit ngin ïa dum mok. I'm sure you would rebuke. Nga ngeit phin wan ïathuh ïa ngi, pastor, ko pastor, to pastor, dap da ki shyieng suda. I'm sure you will come to the pastor and say, "You know, pastor, I had this dream with, or vision with all skulls and bones." Wat nym peit than ïa ka dur, shu da miet phi phohsniew ruh. So please don't look at the picture too much, otherwise you might have nightmares. Ïa da miet phi phohsniew da kine ki shyieng suda. Having nightmares of these skulls and bones. Pyrkhat ma phi, ïohi kum kane long kumno? Now imagine if you were placed in such a valley, how would you feel? Nga ngeit ka mynsiem jong ka jingsheptieng kan rung ha ngi. I'm sure you will have the spirit of fear in you. Namar ngim sngewtynnat ïa kane. Because we will not love to be in this place. Ban ong Trai pyni ïa ngi da kawei. We'd rather say, "Lord, show me something else." Kam mut ba ka kti ka jong U Blei haba kyrah. It doesn't mean that if God's hand is lifting you up or bringing you, it's only up. Ka lah ban rah ïa phi sha ka them. It can even take you downwards. Namar U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri. Because God that you and I serve U dei u shakri uba halor. is the one who is above all. U dei U Blei ruh uba shapoh. And God of all that is below. U ong ngan mih noh ïa phi, ngan ïalam ïa phi ha kano kano ka bynta, ngan don ryngkat bad phi. He says, I will not leave you nor forsake you. I will lead you wherever you go. Wat lada phi don ha ka jingkyrkhu ngan don ryngkat. I would be with you, be it in blessing. Ha ka jingpang ngan don ryngkat. I'll be with you in your sickness. Ha ka jingkyrduh ngan don ryngkat. Even when you are lacking. Hynrei ngan ym ïeh noh ïa phi. But I will not leave you. Kynmaw ka pyrthei ka long beit, mynne mynstep pastor i dang kren hapoh Mawlai batai ba ka pyrthei ka dei beit tang ïa kita kiba kiew. This morning, Pastor Bante was sharing at Mawlai that this world is only for those who are always at race. Lada phi la dei ki ex ki nongmihkhmat, ym don ba ithuh shuh ïa phi. If you have been an ex representative or a leader, nobody would know you. Phi donkam ban long beit present. You always have to be someone who represent at the moment, at present. Hynrei ym lah ban long ex. But cannot be an ex. Dang wat lada thoh ex pastor ym don ba ithuh re ïa phi. So even if you are a pastor, but an ex-pastor, nobody would value you. Nga shait lap hapoh editorial hangto shi thoh ex pastor shi thoh. So in editorial, many times we read about ex-pastor. Ex aïu mut? What does that ex mean? Teng teng wat ïa u Jisu la thoh Xmas. And we see sometimes even for Jesus, it's written Xmas. Mut, ba la leit, ba la rem. Gone, left, defeated. Um dei ba mynta. Not of the present. Katba u Jisu u long juh mynhynnin mynta bad shaduh bymjukut. While we know that Jesus is the same yesterday, today, and forever, until tomorrow. Hangne ïa u Ezekiel la ïalam ha kane ka jaka. Here Ezekiel was brought to this valley. Nga kwah ban batai khyndiat shaphang u Ezekiel. Talking about Ezekiel. U Ezekiel u dei u nongïathuhlypa ba la kha, la heh, bad la san, ym ha ri lajong. Ezekiel was a prophet who was born and brought up not in his own land. La kha, la heh, la san, ha ka ri nongwei jong ki Babilon. Born and brought up in a foreign land of Babylon. U la ïohsngew ki, hooid, ka Baibl ka batai na u lynnong ba nyngkong ba u dei u nongïathuhlypa. Since the very first chapter of this book, we read about him as the prophet. Hynrei ha kane ka jingïathuhlypa ka jong u. But in this prophecy, um pat ju tip kumno ka Jerusalem ka long. He never knew how Jerusalem was. U tip ba ki dei ki Jiw. He only knew about them as being Jew. Kiba kren ïa ka ktien Hebrew. Who speaks Hebrew. Hynrei um pat ju don ha kata ka shnong jong ki Hebrew pat. But he had never been in their land. Um tip ka long kumno. He did not know how they were. Bad u ïohi ïa kita ki Jiw ha kane ka ri nongwei. And here you see the Jewish people Bym don bor. in the foreign land who had no power, Kiba tlot. very weak, Ki la klet noh ïa U Blei ba im. forgotten the living God, Ki la sdang ban mane blei thaw. beginning to worship an idol, Kaba ym don jingkyrmen hangno hangno ruh. who did not have any hope. Bad u don ha kum kata ka jaka. And he was placed in such a place. Bad nga ong ïa phi ka por Ezekiel bad ka por jong ngi mynta ym ïapher. Now the time of Ezekiel and our time is not very different. Lada phi kwah ban peit ïa ka jylla ka jong ngi ne ka ri ka jong ngi mynta. If you want to see the status of our state or our nation, Kren bad ki samla phin sngewthuh. speak to the youth, you will understand. Samla mynta em kim tip kin leh aïu. Young people today do not know what to do. Kim tip ei ei ruh em. They know nothing. La dep ka jingpule. They have completed their studies, Ym don hope pat. but they have no hope ahead. Dei namar kata, That is why ki ngop ha kiba bun, ba bun, ba bun. they have fallen into various things of this world. Namar ym don ei ei ka jingkyrmen na mynta. Because within themselves they have no hope. Kim tip ïa kaei ba kin trei, kim tip ïa kaei ka lawei ka jong ki. They do not know anything about their future. They do not know what they're going to work. U khynnah mynba u dang don ha class 6, class 7, class 8. Haduh class 10 u dang kren shaphang the aim of life. A child of maybe class 6, 7, or up to 10, he may be talking about his aim in life. Hynrei ki kylli ïa uto u khynnah u juh uba la heh, uba don ha ka degree, uba don ha ki master, un ong kumno kylli na ki. But ask a graduate student or postgraduate student, you will know what their vision is. Ki ong ngim tip. They really do not have any vision. Kylli ïa ki, what is your aim in life? Ki ong ngim tip. Ask them, what is your aim in life? They'll say, I do not know. Phi la pule katne phi kwah aïu? You have studied so far, what do you want? Ki ong da ïoh tang kam peon ruh kam sorkar la biang. They will say, even if I get a government job, that's enough, even be it a peon. Ym don jingkyrmen da. There's no hope. Bad phi tip hapoh Potonet ba bun dei samla. And you know, here in Potonet also we have many youths. Ki samla kin ong bad nga amen. The youth say amen. Ong kham eh. Louder. Peit bun samla da. We have many young people here. Nga tip ba bun ba ki samla, ba dei kata nga lah ban sngewthuh ki samla bym don jingkyrmen. And that is why we see that many young who have no hope. Dei ne ym dei na? True. Ha? Dei ne ym dei na? Ym don ei ei ban leh. They have nothing to do. Duh mynsiem bha. You become hopeless. Phi tip Ezekiel u long samla ha kane ka por. Ezekiel was a young man here. U don ha ka ri nongwei. In a foreign land. Um tip ïa kaei ba dei ban leh. Did not know what to do ahead. U duh jingkyrmen bha. He was discouraged. U ïathuhlypa bun kiei kiei. He prophesied a lot. Hynrei u duh jingkyrmen bha. But yet he was discouraged. Bad ki briew kiba don hangto kiba la ïakha lang, kiba la ïaheh lang bad u Ezekiel. And these people who were born with him there and grew up together, Ki la don ka dohnud maw. Their heart were hearts of stone. Ki la sdang ban mane blei thaw. Beginning to worship the idols. Ki ong ym don U Blei Jehovah. Saying, "There is no God Jehovah." Hangno uta u Yahweh u don kein? Where is that Yahweh? Uta U Blei ba ngi ong u Elohim. God that we call Elohim. Hangno u don? Where is he? Ngim tip. We do not know. Bad ka Bible ka ong ki la poi mane blei thaw. And the Bible says they went up doing the idol worship. Phi dep pule ha ka lynnong kaba 36 dkhot ba 25. U Blei u ong ngan pynkhuid noh ïa phi da ka jingmane blei thaw lyngba ba nga synreit um khuid. And if we read from verse 25 of 36, there he says that, "I will sprinkle clean water unto you, that you may be clean." Namar balei ki la im ka jingim kaba jakhlia bha. Because they have been living the sinful life. Ka Babilon kam dei ka jaka ba best. Babylon was not a good land. Ka jaka ba mane blei thaw bha. It was a land of idol Ka jaka ba sngew sarong. A land full of proud people. Ka jaka ba la pynïaid ki modeling. People who went up, walked up the ramp. Ki briew kiba kloi ha pyrthei shu khawai ïa dih beit. People who had their own reasons and excuses for feasting. Tang ki lad khawai ïa dih. Be it small, small issues or reason, they would feast and drink. Nga sngew ka long thik u jylla jong ngi. Exactly like the condition of our state. Da ïap briew ruh dih kiad. If it is a funeral home, they would drink. Da pass ruh dih kiad. If it is a celebrating house, they will drink. Da fail ruh dih kiad. If a house going through loss, they will drink. Da ïoh kam ruh dih kiad. If they're celebrating for a job, they will drink. Da phlop kam ruh dih kiad. And when they are dismissed from the job also, they drink. Um ju don kam daw ban dih kiad. There is no specific reason that you may not drink. Nga dei ne nga bakla? Right or wrong? Ong kham eh. Louder. Peit ba nongpeit wat comment ïa nga, kine ki ong dei. So you need not comment, Pastor, because they are the ones who are saying that it is true. Kam dei kumta? Ïoh khun ruh khawai kiad. If there is a birth in the family, they also, they will celebrate with drinks. Dei ne ym dei? True. Birthday ruh kiad. Birthday, they will celebrate by drinking. Death day ruh kiad. On the death day also, they will drink. Lada don lei ba thiah, um shu im dang shu ban ïap. Ai noh tak ban leit noh. And if someone is not able to sleep peacefully, give him some drinks and then he die. Shu khawai kiad beit haduh la thoh pynroh. Thoh aïu kane, so ki la buaid kim nang shu ban pule ruh. The son of Nebuchadnezzar, they also, they were feasting and drinking, and there was this inscription in the wall, and they didn't even understand what it was. Bad ka jylla jong ngi, ka jylla buaid. Not very different from this drunken state. Nga sngewsynei naduh khynnah naduh eh da peit em. Nga ong phi mynshuwa ngam pat da ïohi kumba ïohi mynta. In the earlier times, a few decades ago, we will not see the same condition as we see now. Da leit em nga peit naduh dang step te la buaid beit. There are some who are drunk right from the very morning. Ki dih, nga tharai la pyngngad, la rung biang ban dih. Maybe they have drunk, they have been sober, again they will drink. Ki tip bha kumno ban ïoh bai kiad ruh. And they even know how to get their drinks. Teng teng haba i Rose ngi ïaid ka don kine ki, ngan ym batai ki surok ne ngi ïaid em, nga i, u ki ïa kheit biskot, ki ithuh te kine ba nok suda, ki thied kine ba leit die shibit. And there are many times we will walk past through those various roads and you will see these ferns all around and these drunks would go on, sell them off. Nga i, nga i Rose em, namar ka block i peit em, oh, ki da teh to clear biskot em. Oh, da i bang bha de. And they were busy tying up the bundle so that they will go and sell, and from the money they will make, they will drink. Mano ba thied? And who buy their Ma nga bad ma phi. Who buy their materials, their products and vegetables. It is you and I. Namar balei ki leit die ha dukan jhur, ngi thied nangtu. Kitu ruh ki ïoh tap te ki dei wan die ma ki. And they will sell off in those vegetable shops and then they will get easy money for that. Phi, ki don bha te ka idea hynrei leh kumno la trei ka kiad te. So they do have these ideas, very good ideas, but it all is wasted in drinks. Ïa jaka i em kiba stad, kiba stad bha. Very wise. Hynrei trei noh i ba kiad te la kut. But then comes this drunkenness and waste them. Nga sngewtynnat don ki longkmie sha u long bha palat pastor um don jingïohi, um peit kynthei ei ruh em. Hynrei tang kawei ba u shu buaid beit. Then there are ladies who would come, "You know, Pastor, my husband is very good. He doesn't have those weaknesses about women, but the only problem with him is he drinks a lot." Nga ong te iwei kong namar ba um la plied ki khmat dei namar kata. And Pastor will say, "Because he cannot open the eyes, that is why." La trei ka nok. Don lei mynta lei ba nok khlem sma lei kham ma shuh shuh. And then these days we have people who are drunk, intoxicant, without giving the smell of it. Ha Babilon ruh ka long kumta. Similarly in Babylon. Ba ki briew ba buaid, ba la don ha kata ka jingkyrni em, ki long thik kum ki shyieng bym don bor. That people who are in their drunken state are people exactly who have no strength but like these dry bones. Bad ha kane ka por, ki khun Israel ha Babilon la ïakob beit kum ki shyieng tyrkhong suda namar balei? Ki la ïakhleh ïa ka jingngeit ka jong ki, ki la ïadih ïabam, ki la klet lut, um don jingkyrmen. And these people exactly here in Babylon as well in this foreign land, they have become people who have no strength, no flesh upon themselves, just dry bones, have lost, forgotten their God. Peit ka jylla jong ngi hato kam long kumta? Is not the people of our state also in the same condition? Mo ngi dang ïakren mynta kane ki HIV pyrkhat sa mynta. Ïoh katno man ka sngi. Lately we were talking about the HIV rates that is going up. Katno ngut ba ngop ha ka drugs? How many have gone into drugs? Katno ngut ba la ngop ha ka kiad? How many into the drinking of alcohol? Mynshuwa te shakri tang shynrang, mynta lei bad kynthei bad shynrang. Earlier, this was the state of condition only among the males, but now it is also about the females. They are just like dry bones. Um don ei ei. Nothing left in them. Ka balang ruh kam long open ïa ki. And the church is not open with them. Da wan ma ki te ki ong ei, phi la shah ot balang mo, suba suba. And when they will come in that condition in the church, they would say, "Oh, you are not allowed for now. Oh, kam dei kaba suk phi. You'll have to stay away from the church, so it'll not be easy." Nga kynmaw mynshuwa, nga ruh ngam da sngewtynnat ban shakri ïa ki mynshuwa. Earlier, pastor also remembers that he doesn't like to serve with them or minister with them. Ïa sa leit lang cha ïew Mawlong. Ta leit bud. So, but because Pastor Bante would call, so he would say, "Come, let us go and minister these people." So he also has to accompany. Ba leit phi tip, ni peit sa ka jaw sheh katu. Ni ba kwah kdup pastor, kwah kdup ïeit. And he will see these drunk people all drooling on both sides and then come and want to hug you and you don't want to touch them. Ngan rwai lang. And these drunk people will come and say, "I want to sing with you." Nga ong kat nga pastor pat nud ban rwai lang, phi la mut ban rwai lang. And Pastor Mawlong will say, "Oh, even I don't dare to stand next to Pastor Bante and sing, but you want to come and stand next to him and sing?" Oh, kita khot lang, nga itynnad tang ne wei khot, aw, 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 sop ko. Ah, ki khot te phi. Para nongdih la ïa shong lun tu. And all these people are all in the same state of drunkenness. They will call one another as if they're very good friends. Oh, ka jingkren ka dei ïa ba ka tinsih pat. And they will say, "Yes, the word is very, very true for me," but then they will use their abusive words. Phi tip, ainguh ïa U Blei. Haba leit kumta pat em, ka change ïa nga ruh. But we thank God for this, that as they go ministering among them, it changed pastor as well. Ba dih em ka pynlong ïa nga ban isih bha ïa nongdih. And why would pastor hate these drunk people? Because he also had gone through the same experience of his father. Dei kata ka wanrah ka thang da hynrei ba leit shu em nga sngewsynei shisha nangta. But later, when he ministered among these people, it brought that compassion to them. Ki don lei phi tip ki da ïeng em, ki da i kitu ba jrong ki la buaid, ki i tu ba kham rit ki leh heh tu bi oi, balei. Oi, oh, ki da leh tough ba. And these people, you'll see in their drunken state, they will go and challenge the other people. Nangta re, nga pat bam ei ei te phi. And then ai pisa set hit jumam. Some will come showing off their sorry face and say, "Oh, I have not eaten anything. Please help me with money." And earlier, yes, they were taken by them and then fooled and gave them money. And what was there for them to give them, help them with 10 rupees or 20? Dang shu ïeng, dang lah hi ban ïeng shu sma. But in the initial state, they will come, they could still stand, we can smell the alcohol, but they were standing there. Hadien ba la ïoh 20 30 tyngka jong ngi tang ban ïeng ruh ym lah shuh pat. But after pastor had helped them with 20, 10 rupees, they can't even stand straight. Te sngew leit pynkylla ba mut ne nang pynok pynok shuh ne. So did they really go there for repentance, for them to repent, or really to get them more into drinks? Hynrei katba dang shakri pat dang ïoh, au, phi tip bad ki shakri ym long kumne. And if you did not have an experience, you will not understand. Tu ba lung mynsiem ïa ita kaba mut phi la shah lute lut. So those who are very, very innocent, they would definitely be robbed by them. Hynrei ki don ka dohnud ba sbun bha. But they have a very, very generous heart. Tang ki da bam jingba bam shim se bam lang. And when they are eating anything, they will come and share with you. Phi peit ka dur jong ki te mi kop bam lang. But you look at their condition, their physical condition, you will not want to share with them. Phi shisha te da peit ïa ki. And you do really feel sorry for such people. But thank God. Ki don ba bun pat na kita ki kylla kaba mut kein. Amen. There were many, many among them who repented, and now they stand together to minister. Amen. Teng teng ngi shu ong tong pung ngi te na duriaw wait hapoh ïa u Mawlong. There are some who make these charges, allegations, saying that, "Oh, Pastor, they are the ones who come and fish from the pond." No, they don't. They go about these places. Bad kito pat ngi kylli dohkha nangno phi wan. And when pastor would question them, "Where did your fish come from?" Na ngi, ngi la shah beh na pung te pastor, te kata ki la don ha duriaw. And they will say, "Because we have been chucked out of the pond, so we have come to the sea." Te ngi ale wan noh bad ngi, ngi ruh dei duriaw ale. And so we say, "Yes, we are the sea, we are the ocean. Come with us." So we go fishing in the sea. Bad hangta pat shu ha duriaw bun dei ki dohkha na pung suda. But you know, there in the open sea also, you have many fish who come out of the pond. Hynrei kita ki dohkha pat em, da ki trai te ki bret noh, une dohkha ym long, une dohkha ym long, une dohkha ym long. And these fish who came out of the pond are the one who have been chucked out by the owner themselves, that they are not fit enough to be sitting there. Te kata ki bym fit te ngi ong bad ngi te ki fit bha. So if they do not fit with you, so they do come and fit with us. Amen. Amen. Trai u ong nga nga wan ta ki nongpop, ngi ruh ngi ïeng nam ta ki nongpop. Because the Lord said, "I came for the sinners," so we also stand by for the sinners. Amen. Katno ngut nongpop hangne rak kti? How many of you are sinners here? Mynta te kulmar, nga rak kti kumba. Now you're confused. Should I raise my hand or not? Am I a sinner? Katno ngut mynshuwa phi long nongpop? How many of you earlier you were? Katno ngut mynta phi la long hok? How many of you now have become righteous? Phi sngewthuh ba U Trai u pynkylla ïa phi. So you understand that God has transformed you. Amen. Amen. Phi, kata ka dei ka jingphylla te. This is a wonderful, amazing thing. Hynrei phi peit mynta ka imlang ka sahlang ka long kumno? But look at the society now. Ong phi kam ïapher bad ka por jong Ezekiel. Not very different from the time of Ezekiel. Ka don ka corruption, ka don ka bun kiei kiei kiba jia ha kato ka imlang sahlang. Many corruption happening, taking place, and Kawei ka hima ka leit noh ka wan sa kawei pat ka hima. One kingdom being taken over by another kingdom. Ka hima Babylon ka leit ka wan ka hima Mid bad Persia. Babylon went, Mid and Persia came. Kata ka hima kaba wan hadien lei ka kham sniew ban ïa kaba nyngkong. The other kingdom, the rule that came later, the reign that came later was worse than the earlier. Bad u Ezekiel u lah ban ïohi ban ong ani la jot. And Ezekiel saw how it began to perish. Dei namar kata ka portrait ministry kam dei tang ba ngi ïakren nangne na ka saw kynroh ba ngin ong ki briew ki la jot. That is why we here at Potnet, we don't just stand by the four walls to stand and speak to them. Hynrei ngi leit ruh ha surok. But we go by the streets. Te kata ngi pynlong jingïaseng ha Polo. That is why we also have this preaching that goes on at Polo. Ainguh ïa U Blei mynta la bun building. But thank God now we have many buildings coming up. Da leit Polo ngi la ong te kane la kylla shisha mynta la ka jan. Mo, ki la pynkylla dur. Because there are many construction that have taken place and it has really brought new picture to it. Hynrei phi la ïeng ba kulmar te ym tip dei pastor dei mano phi kwah da kaei. But if you are there standing by the street, they do not know you. If you are a pastor or a layman, they'll ask you, "What do you want?" Kwah da kaei ba? So if you're not careful enough, you stand by the bridge over there, they will come and question you, "What do you want?" Kulmar phi. And then it'll be taken aback. Ki don ar lai tylli jaka hapoh Shillong, ym long pynsuki kali, ïaid peit, nai peit sha kadiang sha kamon. There are a few places here in Shillong that you cannot, you know, you cannot slow down your car. You have to go straight. Namar ki kylli phi kwah aïu. Because then they will have people questioning you, "What do you want?" Ka ïingmane ka kam ju kylli, phi kwah aïu ko para bangeit. It is the church that doesn't ask, "What do you want, my believer?" Hynrei ka ïingmane ka ong, ngi kwah ei ei na phi. But it is a church that says, "We want something from you." Nga peit ki shlur shisha phi kito ki pastor ba ïeng ha surok kito ki kynthei. And we see that these, Nga hap khot pastor, ki nongsharai ba biang ki da tip te langbrot kwah aïu. So you really have to appreciate these ladies who stand by there and they ask, they question, they ask, "What do you want?" Hei ba ong mo ki kynthei ki don ha ka jingma, nga peit ïa ki te shynrang don jingma. Where we say that, "Oh, the women are in a very bad state," but no. Actually, it is the men who are in a bad state, a dangerous situation, where the men have to run away from them. Namar ki kylli, phi kwah aïu. Because they will come ask you, "What do you want?" Oh, kaba eh bha. Very tough for you to stand there. Ka imlang ka sahlang jong ngi ngan ong phi ka long kumta mynta. This is our society. Oh, ngi sngewsih ïa kaei kaba jia ha ka jylla. Of course, we do feel sorry for what has happened in our state. Hynrei la ka wad ïa ka tyllong. But when you go look at the very beginning, ka imlang ka sahlang hi ka la jot. It is the society itself that has perished. Ki longïing ki la jot. Families have perished. Te kin mih kumta hi em. Surely these are the ones that will come up. Don ba ong ïa nga, balei pastor kine ki shynrang ki leh kumto, ki tied ei ei kumto mo ïa ki kali. Some have questioned, "Pastor, why do you think these young men have gone and destroyed these cars?" Nga ong kaei ba ki la practice ha PUBG ki pyni ki leh kumne. So it's whatever they have been doing in PUBG, this is how they show it now. Ki ong ngim leh shuh tang ha ka PUBG, ngin pyni syndon ngi ji. So it's not only in PUBG that they do this, but they do it in real. Ka dei ka frustration ka jia ba. So they are only letting out their frustration these days. Lymda ngi kum ka jylla ngi kylla kaba mut sha U Trai. Unless we as a state, as a people, turn to God. Ka jylla ka jong ngi em, nga sngew ka long thik kum kane. You know, this is the condition of our state exactly here that we read. Kiba bun ki ïing ki long thik ki shyieng tyrkhong suda. Many families and households who are exactly like dry bones. Hynrei ba U Trai u pyni ngi ong ngi dumok kane dei ka bor jingdum. But when God showed this, we say, we rebuke this. Peit ka jingngeit jong ngi ïa long kumne shyieng tyrkhong suda la. Look at our faith and seek your faith. Is it not like these dry bones? Peit ki kti ba rah kumno kumto, peit kiba kjat shano kumta. Look at the bones that have been scattered all over. Peit ka jingngeit ruh se, phim tip phi dei balang A ne B ne K ne D, leit jingïaseng lut jong baroh. Now look at your faith as well. You do not know where do I come from. Is it A, B, C, or D? You go everywhere. You're scattered all over. Phi ong ba ngan pdiang lut ïa baroh. And you will say, "Oh, I will accept everybody." Hynrei da don jingeh tang pastor Potanet hi ba don phin sa phone. But then when you are going through times of trouble, it is only the pastor of Potanet that we will remember to call. Kynmaw phi dei hangno. So you should remember where do you belong to. Lada phim kynmaw, if you do not remember, long kumta shyieng tyrkhong hi. You're exactly like these dry bones. Ngi ïohi ba ha Potanet. We have seen this at Potanet. Nga ïaroh ïa phi baroh, ai jingthap kti mynta. I'd like to praise all of you. I'd like to clap for you. Katno ngut dei sien nyngkong ba wan mynta ka sngi? How many of you is the first time for you to come here today? Okay, ai jingthap kti namta jong. So I'd like to welcome you and clap for you. Phi dei briew ba shlur ba wan jingïaseng hangne. You're a brave man to come here. Namar shisien ba wan jingïaseng hangne shah kynthoh beit. Dei ne ym dei? Because once you come here, you'll definitely be talked about. Ka biang ka dei ba leit jingïaseng ka kumto. You go and attend someone else's service and say, "Yes, you should go and attend their service." But when you come to Potanet, they will question you, "What are you doing there?" Hynrei ki tip ba ka dei tang ka Potanet pat ba ïeng ha ka por jingeh. But they know that it is only here at Potanet that will stand by you in times of your trouble. Haba nga ïakren ki samla em ha kine ki sngi nga la katto katne ym dei kine ki sngi katto katne por em. Nga isynei shisha ïa ki. These past many years that Pastor had been talking with the youth, you really feel sorry for them. Nga nang hikai mynta ha kane hapoh ISOM. Lately, Pastor was taking this class at ISOM. Nga ong, kawei ka liang nga ainguh ïa U Blei ïa ka jingtip ba don ha kane ka por. In one hand, he thanked the Lord for the knowledge that we're receiving these days about God. Hynrei nga sngewsih pat ba kam don ka kamra shuh ban bakla. But on the other hand, it is sad that there is no room for mistake. Ngi mynshuwa ngan ong ïa phi por ba ïeng kren da phi hadien ba ïeng kren katno phew sien sa long biang. Earlier, it had been quite many times that you stand by and preach and share, then you will be able to perfectly share. Mynta te mar shu ïeng ki kwah ba phin dei perfect. But nowadays, the very first day you stand to share, they want you to be perfect. Ki bakla tiak. You're wrong here and there. Ki la dep ring camera, la buh status jingbakla jong phi. And then you make a blunder, and then they put you up, make your video and set you up. Kane ka dei kata ka por em bym don jaka jong ka jingbakla. This is the time that there is no room for mistake or blunder. Hynrei baroh don ha ka jingbakla pat. But we see everybody is in a wrongdoing. Kane ka dei ka por ngan ong phi ka la kylla lut kiei kiei baroh. This is a time that everything has changed. Bad u Ezekiel u don ha kum kata ka imlang sahlang. Ezekiel is a part of such a society. Kumba long hangne. Exactly like this. Phin ïakynmaw ïa u Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, la leit ban ai train ïa ki ba kin ym bakla. Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego had been trained so that they will make no mistakes. Ka pyrthei mynta ruh ki hikai kumta ban ai bakla. Similarly, the world today are teaching, training for no rooms for mistake. Hynrei ki la klet noh, ka jingbakla ka dei ka jinghikai kaba khraw duh ban pynjanai. But they forget that mistake is the first step you take unto perfection. Dei ne ym dei ne? True. Kata ka dei ka jingshisha jong ka jingim ta. That is the reality of life. Hynrei mynta ki ong ym don jaka ban bakla. But then they say there is no room for mistake. Bad u Ezekiel u don hangta. And Ezekiel was in such a state. Ki jingmane blei thaw la don lut kata ta. People who are into idol worship. Trai u ong ngan synreit da ka umkhuid, ngan pynkhuid ïa phi. The Lord said, "I will sprinkle you with clean water to cleanse you." Nangta ka dkhot kaba 26, 36, 26 pat u ong ngan khlaw noh ïa ka dohnud maw. And then in verse 26 of 36, it says, "I will give you a new heart." U ong ngan khlaw noh kato ka dohnud ka bym sngewthuh ïa U Blei. And he says, "I will take away, remove the heart that doesn't understand the Lord." Bad ngi duwai ruh ïa kata ha kane ka por. And this is what we pray for. Ban ong, A Blei, khlaw noh ka dohnud maw jong u briew. Lord, remove the heart of stone from man. Ba kin sngewthuh ba ka jingïaleh jong ki kam dei ïa ka doh bad ïa ka snam kein. That they may understand that they are not fighting against flesh or blood. Kynmaw ba ngin ym lah ban ïaleh da ka doh bad ka snam ba ngi ong ngin jop. We will not be able to fight by our flesh or blood to win. Hynrei ka jingïaleh ka jong ngi bad ka dei ka hima bad ka bor jong ka jingdum kein. But our fight is against those powers and principalities. Bad ngi hap ban kieng ïa kita ki atiar kein. And we have to put on those armor. Dei hadien jong kata 36 U Blei u ïalam pat ïa u Ezekiel ha kum kane ka jaka. Thus, after chapter 36, it is God leading Ezekiel to such a valley. Ban pyni ïa u, peit ki shyieng tyrkhong suda. A valley of dry bones. Peit ki lynñiar, i koh ba ar suda ka shyntur lei. And look at them. If you look at the skulls over here, you will see them screaming out. Ka long thik kumjuh ruh ba bun ki ïing ki lynñiar, ngan ong ïa phi kane ka por. Thus we see that these days also there are many households who are screaming. Bun bah ki briew ki lynñiar bad ki ïam. They are screaming and in torment and crying out. Bad kane dei ka por ba kiba bun bah ngi ki briew ngi phong ka dur bula. And this is also a time where many people are wearing masks over their faces. Ngi shu pyni tang na bar ba biang bha. They only disguise themselves, showing off that they are okay and well enough on their own. Hynrei shapoh la dei tang ka shyieng suda hi. But on the inward, they are all dry bones. Ym don ei shuh, dei tang ka jinglynñiar bad ka jingïam. Nothing left inside of them but only torment and scream. Ym don ei shuh. Ngan ong ïa phi, la tyrkhong lut. They are all dry. Bad ha kum kane ka jaka haba la ïalam. And in such a valley that he was led. Ngam tip ïa U Trai u pyni ruh ïa phi kum kane. What if God is also showing you the same? Wat ym tieng, wat ym lynñiar. Do not be afraid, do not scream. Namar sngap ïa kaei ba U Trai u ong pat. But listen to what God says. Ha dkhot kaba 2 ka ong ïa u Ezekiel, bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. In verse 2 of 37 Ezekiel, he says, "He led me around among them." Lada shisha mynta ka sngi nga la ïoh skeleton, nga la wanrah shisha hangne. Truly, if it was possible for pastor to bring the skull, he would have brought. Hynrei ngam ïoh, te ma nga la wad baba hangno ruh. But he couldn't find any. Namar ngim don na ka baba. Hynrei don nga la wanrah. So he couldn't find one. Ha? Namar balei? Ngin ym tharai, u pynïaid sawdong de. Now, do you think one would dare to carry this skull around? Ym dei tang ba u pynïeng, u pynïaid. Did not just brought him the skull, but made him walk around the valley of skulls and bones. Lada phi kwah ban shakri ïa U Blei. If you want to serve God, lada phi dang tieng tang ïa u khnai. If you're still afraid of a rat, duwai shah jingit 40 sngi 40 miet. You need to pray and fast for 40 days, 40 nights. Bad pyllait ïa ki khnai baroh sawdong jong phi. And let loose all the rats around you, ba phin shlur. That you may be brave enough. Pyrkhat phi hangne pynïaid na shyieng da. Now imagine Ezekiel was led in the valley of dry bones. Peit hangne sa ïaid ne, phi long kumno tharai da ïaid ne? What would you feel as you walk around this valley? Katno wat leit kai lum jingtep ne por? How many of you would want to take a stroll in the graveyard? Nga ngeit phin ym treh re. I'm sure you will not want to. Pyrkhat ïaid ha kum kine ki jaka. Imagine walking in such a valley. Nga kwah ban ong ïa phi, haba U Trai u pyni em, long shisha. When God show you something, it is true. U ïohi ïa kine. He did see them. Nga ngeit ka don beit ka mynsiem sheptieng ha u Ezekiel. I'm sure he had the spirit of fear in him. Hynrei ba U Trai u ïalam, u ïaid beit. But when God led him, he walked. Bad ka Baibl u ong ba la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong, bad ha khmih ki la don shibun bah halor kata ka them. And further it says, "Behold, there were very many on the surface of the valley." Ym dei khyndiat, bun bah. Not few, but many. Lada nga bat kylli ïa ki jingjynjar hangne baroh phin ïarap kti. Now, if you were asked how many of you are going through troubles or problems in your life, you will all raise your hand. Namar ka Baibl ka ong ka jingjynjar jong u bahok ka long shibun. Because the Bible says the troubles of a believer are many. U bahok lei don shibun, u bymhok lei la palat shah. There's many for the righteous, and imagine more than anyone. Ki jingeh. The problems or troubles they go through. Ïa don ba wan ha kane ka sngi, ha kane ka jingïaseng, phi don la ka jong ka jingeh. Maybe all of you come from your own areas and issues of life or problems or troubles. Ha ïing ka don ka jingïapait, ka jingïapra, ba ïadei shi kurim. You have divisions in your household, in your family. Children have gone astray. Ki para ki ïaid la ka jong. Your siblings are lost. Ki hynmen ki ïaid la ka jong. Your elders or your younger. Ha ïing kam don ka jingriewblei khyndiat ruh. There's no godly thing in your family. Tang shu tied ha ïing ka mih beit niam niam niam. Whenever you hit on something, it only rings the bell of the church, Em dei the church. Of the religion, sorry. Te ka mih beit tang da kata hynrei kam mih Jisu ruh khyndiat ruh. And later you will not hear anything about Jesus. Ngi bun la ka jong ka jong ka jingeh. We all have our own problems. Bad hangne la pynïaid ïa u. And here he is led. Ha ka dkhot ba lai. In verse 3. Bad u la ong ha nga. And he said to me, Ko khun u briew. Son of man. Kine ki shyieng ki lah ban im? Can these bones live? Shu pyrkhat ma phi, phi ai biang ïa ka dur shynrang bad kynthei. Shu pyrkhat ma phi, phi lah phin dei shynrang ne phi dei kynthei, dei kata nga phah buh lang kine ki dur. So it could be a man or a woman. Hangne namar ïa don lang kumta shynrang kynthei. For we are all together here, male and female. Nga ngeit ngim don ba na pdeng. We don't have anyone in between. Lada don ruh. If we do, ngi khot sngewbha ïa phi. We welcome you. U Jisu u ïeit ïa phi. Jesus loves you. Bad nga tip phi da ïoh U Jisu. And if you have received Jesus, find him, you know who you are. Phin ym kulmar jingmut shuh. You will not doubt yourself. Ka portanet ka plie beit na bynta jong phi. Portanet is open for you. Bad ka Baibl ka batai hangne te, u Ezekiel u ïeng. Shu pyrkhat jaka Ezekiel, thoh kyrteng la jong ne to. Now, instead of Ezekiel, write your name there. Phi ïeng kum kane ka jaka. You stand in such a valley. Phin leh kumno? What would you do? Bad Blei u kylli ïa phi. God questions. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? The Son of Man, can these bones live? Lada U Trai u kylli ïa phi, ko kong, ko bah. If God asks you, my son, my daughter, hato kane ka jingeh ka lah ban lait? Can this problem be removed from you? Phin jubab kumno? What would you say? Sa don ba ong, baroh lah ban kylla ba mut, u lok nga te da lei lei un ym kylla ba mut. There are some who say, oh, everybody will repent, but not my husband. Phim tip te pastor u lok nga u long kumno. You don't know, pastor, how my husband is. Ngim tip kein, dei namar kata um dei u lok jong ngi. Surely we do not, your pastor do not know. That is why they are not your husband. Haba nga ong pat lok pat mut da kawei pat lok, paralok kata ba. So definitely it means they're not their friend, so they don't know about them. Ngim tip hi kein. Don't know their nature, how they are. Lada tip te la dei paralok re. Had they known, then they would have befriended them. Ngin ym kylla, pastor. And one would say, oh, we'll never change, we'll never repent. Oh, ka jylla jong ngi ym poi lano lano ban kylla. Our state will never change, never repent. Hato phi ngeit ba ka jylla jong ngi kan kylla? Can you believe that our state will repent? Tang phi ïa ngeit mo? Nga mut ong. So you have Da lei lei kan ym kylla, kan ym bamsap, kan kylla bamsap. Because otherwise someone will say, no, as long as they are corrupted, they will go on doing, Peit ka jingkren ka jong ngi mynta se. Ko ka jylla jong ngi kan ym lah ban kylla. It seems like the state is never going to change. Oh, lada ngi pyrshang da ka bor briew kan ym lah ban kylla lano. Yes, by human effort or strength, we will never change. Hynrei nga tip lada wan hiar U Mynsiem Bakhuid ha ka jylla ka jong ngi. But we know that if the Holy Spirit come, U hap U Mynsiem Bakhuid ha iwei iwei ka doh, ngan ong ïa phi. Fall upon every flesh. Ka wan ka revival, bad haba shisien ka wan ka revival, there would be a revival. And once there is revival, there will be transformation. Namar mynta ngi la klet ban rwai jingrwai Te trai revival namar pat dap 100 snem biang phi. Mut rwai biang hadien dap 100 snem trai. Because these days, we are not singing anymore, "Come Revival," because 100 years have not come. Namar ngi klet ba ngi donkam ïa ka revival kein. So, but we need that revival in us. Ngi don ba donkam revival ha ïing, ha ka jingim lade, lane ha ka imlang ka sahlang. Revival in our life, revival in the family, in society, in community, in our state. Phi hangne u kylli ïa u Ezekiel de. Here he asked Ezekiel. Ïoh u kylli ïa phi bad ïa nga. Maybe he's asking you or asking me. Ko khun, kane ka jingeh lah ban kylla. Son of man, can this problem change? Don na phi phi ong, khun jong nga te da lei lei un ym kylla shuh. One may say, "Oh, my son will never change." Don ba ong, une u lok jong nga lano un ïap noh. Some may say, "Oh, when will my husband die? Lano ka lok nga kan ïap noh. When will my wife die? Lano kan kylla lut kiei kiei baroh. When will things change?" Oh, un ym kylla shuh, nga te kumne te kumne hi. Oh, things are never going to change. I will always be like this. Kynmaw ba ka jingkylla kam paw shuwa. But remember, change does not appear. Ka jingkylla ka paw ha ki shyntur jong ngi. It first appears through our lips. Amen. Amen. La kylli na u Ezekiel. This question was asked to Ezekiel. Lada kylli na phi long hi. If you were questioned, what would your response be? La kylli na nga, trai ngan jubab kumno? What would I respond? Ngam tip ha ka situation aïu ngi don. We don't know what situation we are in. Hynrei nga tip kane ka jingkylli te U Blei un kylli na ngi. But I'm sure this question is not what God will ask. U la ong hangne u ong, hato kine ki shyieng ki lah ban im? He asked, "Can this bone live?" Hato uta u khun jong phi u lah ban lait na kata ka jingdih? Can your son be transformed and he would be freed from addiction? Hato uta u tnga jong phi u lait na kane ka jinglong ka jingsniew jong u? Is it possible for your husband to be free from all these habits? Hato kane ka tnga jong phi kan lait mo na kane ka jingsarong na ka jinglong ka jong ka? Is it possible that this wife shall be changed and repent? Hato ki khun jong nga kin kylla mo? Can my children change or repent? Hato kane ka jingduk ka jong nga kan kynriah mo? Can my poverty, can I be free from my poverty? Hato kane ka jingpang cancer jong nga kan khiah mo? Or can I be free from my cancer? U Trai kylli. Hato ka lah ban long khun? So God is asking you, can this be possible, my child? Pyrkhat ïoh phi dei kynthei ne phi dei shynrang phi ïeng hangne jaka. So be you a man or a woman. Ong phi u Ezekiel nga sngewtynnat ba u stad shisha. Here Ezekiel is very wise. U jubab kumno? What is his answer? U jubab kumne. He says, U ong kumne, u ong u Ezekiel ïalade, te nga la ïathuh. And Ezekiel says, I answered, A Trai U Blei me tip ma me. O Lord God, you know. U khlem ong nga tip ïa kata. See, Ezekiel doesn't say, I know that. U ong A Trai. He says, O Lord, me tip ma me. You know. Phi tip, ngi teng teng ngim tip ïa ka jinglong jong U Blei. Sometimes we do not know the nature of God. U don uwei u shakri jong U Blei. There was once a servant of God Uba shah nguid ha dohkha, kyrteng ïa u kumto? who was swallowed by a fish. What was his name? Ïa u ngi ithuh nyngkong na u dohkha. We know him by the fish. Sngewbha khlem thoh Jonah jait dohkha. Thank God he was not called Jonah the fish. Phi tip une u da bitar ïa U Blei. He was really angry at God. Namar ba U Blei u la pynim ïa ka Nineveh. Because God had saved Nineveh. Bad u da ong ruh ïa U Blei. And he also says to God, U ong nga tip men sa leh kane te. He says, I know you will do this. Phi, ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 10 ka lynnong kaba 3 jong kitab Jonah. Chapter 3, verse 10 in Jonah. Ka ong kumne, bad U Blei u la ïohi ïa ka jingleh jong ki, bad ki la ïa phai noh na la ka lynti basniew, bad U Blei u la kylla kaba mut na kata ka jingsniew kaba u la ong ba un leh ïa ki, te um shym la leh ïa ki. And this is where we read about God changing what he had already warned Jonah, but he did not do it. Hooid, haba ngi pule hapoh ka Baibl ka don ka jingphiah ki lynnong. Of course, when we read from the Bible, there is this division Hynrei wat phiah ki lynnong, in the chapters. Pule dkhot ba 11. But let us read from verse 11. Phi don hapoh Baibl jong phi dkhot 11? You have verse 11? To ngan pule ma nga peit, ha Baibl jong nga te ka don, ha Baibl phi nga tharai kam don. Ha Baibl nga kumne, hynrei u Jonah u la sngewsih sat bad u la sngewbitar. But here Jonah was sad and he was angry. Phi ïoh mynta kato dei dkhot 11. Balei u bitar? U ong kumne, bad u la duwai ha U Trai, bad u la ong, nga kyrpad ïa me A Trai, kane kam shym long ka ktien jong nga mynba nga dang don ha la ka ri, namar kata nga la pynkloi ban phet noh sha Tarshish, naba nga la tip keiñ ba me long U Blei uba ai ei, bad uba dap da ka jingisynei lem, bad uba tud ïa ka ban bitar, bad ban kynrei ka jingisynei, bad me kylla kaba mut namar ka jingsniew. And that is why in this verse you will read about Jonah talking about God's nature or character, who was compassionate, full of compassion and slow to anger. Phi teng teng hapoh Baibl em kito ki jingphiah lynnong nga bitar hi. Namar balei ka change noh bor nadong shadong te. So that is the reason why sometimes when you divide these chapters and verses, Kane ka dei kajuh hi. It is actually the same. U Blei u la isynei. God had shown mercy. Jonah la bitar. But Jonah was angry. Long thik kumne nongïalap, u la ïalap, kylla kaba mut. Just like this preacher said, repent. Ki wan lut baroh ban kylla. Everyone came for repentance. U ong nga la duh kam, lashai ngan leit ïalap ïa u pat, phi la wan kylla ba mut lut. And then it says, oh, I'm jobless from tomorrow because everyone have repented today. U bitar te ba wan kylla ba mut. So he's angry because everyone has repented. Hangne u Jonah u bitar kumta te. Here Jonah goes through the same. U ong nga la tip dei namar kata nga phet. Phi tip balei u phet, u phet sha Tarshish? So now you know why did Jonah go to Tarshish. Namar u tip ïa ka jinglong U Blei. Because he already know the nature of God. Ba U Blei un pyni ka jingisynei. That God will show mercy. Hynrei Jonah u ong nga kwah ba ka Nineveh kan jot. But he says, oh, I would have want this Nineveh to perish. Ha kawei ka por nga sa kren namar ka Nineveh ka dei ka nongbah jong Assyria. Kata ka shnong kaba sarong bha. Because Nineveh was the city of Assyria, which was very, very proud. Ka pynrem ïa ki Jiw. Had defeated these Jew. Bad dei namar kata u Jonah u bud nud beit. That is why Jonah had this grudge against him. Bad u da kwah eh Nineveh jot noh, jot noh. And that was the reason why he really wanted Nineveh to perish. U kwah eh tei kata. That was what he wanted. Haba U Blei um leh, u tom snoh ïa U Blei, u duwai sha U Blei, shim noh ïa nga ruh. And that is the reason why by the end, Nineveh says, "Take me as well." Namar balei u bitar? Why? Because out of anger. Namar u tip ïa ka jinglong Blei. Kano kano phi tip jinglong Blei? For he knew the nature of God. How many of you know the character of God? Sngewbha rak kti. Do you? Oh, ainguh ïa U Blei tang iwei. Ym don ba tip jinglong Blei. Phi wan sha seng man ka taïew pat. So you don't know the nature of God and yet you come here every Sunday. U dei uba tud ban. His nature is Uba kyrhai ha kaei? Slow to anger, Ta dei jinglong Blei. But gracious in compassion. Uba tud ban ïa? Slow Ban bitar. To anger. Ngi pat, ngi tud ban isynei, ngi kyrhai ha ka jingbitar. But we are slow to show compassion, but willing, very quick to show anger. Phi, lada ngim tip ïa ka jing, haba phi pule Bible em, phi tip ïa ka nature, ka jinglong ka jong U Blei. So when you read the Bible, you're actually knowing or reading the nature of God. Haba phi ong nga dei shakri Blei em, hap tip sha ka jinglong jong U Blei. When you say, "I am a servant of God," you have to know the nature of God. Dei namar kata kum shakri Blei ngim ju long ban thut. That is why, as a servant of God, you cannot be offended or have a grudge against anybody. Ngi tip ïa ta shu la bud nud em, U Blei um leh ei ei te iwei. Because we know that if we are offended by somebody or have a grudge, we know that God is going to do something because He loves us. Ngi hap sngewthuh te ka jinglong jong U Blei. We have to understand His nature. U Jonah u sngewthuh bha ïa ka jinglong Blei. Jonah knew the nature of God. Kynmaw dei namar kata u phet sha Tarshish. Remember, that is the reason why he ran away. He fled to Tarshish. Namar u tip beit, u Jonah u la tip beit ki Nineveh kin kylla bamut beit, u la tip nyngkong. For he knew that right from the beginning that Nineveh was going to repent. Bad u ong ngam kwah. But within his heart, he says, "I don't want them to." U long thik kum kito ki pastor ba kwah beit ba ki para bangeit lano nai kylla bamut. Exactly like a pastor who doesn't want his believer to ever repent. U kwah beit ba ki para bangeit nai tip Bible. He wants all his believer know not the word of God. Dei kata u ong wat ju phah skul ïa ki khun ba kin nai pule Bible. That is why there are some who said, "Don't send your children to school so that they will not know the word." Dei namar kata ki ong phim ju donkam ban pule da ka Bible, ki ai da kawei ka kot pule da kane la biang. That is the reason why they will not give you the Bible, give you some other book and say, "Read this book," not the Bible. Namar ki tieng da la tip Bible da shah kylli shi kylli shibit, oh, kylli tip da shibit ym long re. Because they are afraid if they read the Bible, they will know all the knowledge that is in here and they will question you. Bad u Jonah u long kumta. This is how Jonah was. Dei kata u tip te ïa U Blei. He knew God. U tip kaei ba U Blei u leh. He also knew what God was going to do. Bad u bitar ïa U Blei. So he did not want to bring anger Hynrei peit to God. U Ezekiel pat. But look at Ezekiel. U Ezekiel u poi man hangne shyieng. Ezekiel came up to these bones. Bad U Blei u kylli, hato kine ki shyieng ki lah ban im, Ezekiel? And asked Ezekiel, "Can these bones live?" Sngewtynnat Ezekiel u ong. Ezekiel says, A Trai U Blei me tip ma me. "O Lord God, you know." Namar u ong nga ngan ym kren da kaei kaba nga ïohi. For he says, "I'm not going to speak on what I see." Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei ba don hangne bad ba peit, wat ju kren ïa kaei kaba phi ïohi. So would like to encourage all of you who are seated here and you who are watching, don't go by what you see. Ka Bible ka ong kaei kaba ngi ïohi kam dei kaba shisha, bad kaei kaba ym ïohi ka long kaba shisha. Because the Bible says what you see is not real, but what you cannot see is real. Dei kata wat ju kren ïa kaei ba phi ïohi. That is why don't speak of what you see. Kren ïa kaei kaba U Trai u kwah ïa phi phin kren. Speak of what God wants you to speak. U ong Trai tip ma me, u ong. He says, "Lord, you know." U aiti noh sha U Trai kata ka jingeh ka jong u. He is surrendering his problem to God. U aiti noh sha U Trai, wat la u don ha kata ka them jong ki shyieng tyrkhong, u ong Trai tip ma me. He is giving it away to the Lord despite standing there by the valley of the dry bones. He says, "You know, Lord." Phi leit peit ha kato ka khiew don khaw ne em, lada ym don ruh ong Trai tip ma me. So there are times if you go by on the kitchen and you see on the pot, there, on the vessel, there is no grain, say, "Lord, you know." Phi tip kum ki pastor ngi tip bha ïa kane. As pastor, they have been through this. Man ba pynlong healing festival. Every time that we have this healing festival, ka don beit kaei ne kaei. Some or the other issue comes up. Bad kiwei te ngam tip, bad ngi te don beit kaei ne kaei. We don't know about others, but with us it's always like this. Bad shu pyni film Ram ruh sa. See, before we had the screening of this movie, Ram, la jan ram, ram, ram ngi ruh sentu. There was a time that we could have been in debt. Shah pynsangeh ji sha. They had prevented the screening. Ka don beit kumta, dei kata ngi shu rkhie beit. Always had these issues and problems coming up before we start up anything. Ngi tip beit ïa kiei kiei kin wan beit. We always knew that these problems will surely come up. Ngi pynlong jingïaseng em kumba hapoh bank balance jong ngi da ki klur don. And we come up with these healing festivals or some ministries as if we have lakhs of money in our account. Dei hok ki briew ki ong kine ki leh business, yes, ngi don ha ka business. And surely, it is right for people to say that these are doing business. And of course, we are into a business. Wan ma phi ruh trei lang bad ngi. Please come. We want you to come and join us. Phi da trei lang phin sngewthuh kane ka business kaba best, dei kaba best. And when you come and join us in this business, you will love this business. Hynrei ha kane ka business ym don cheque, don tang kane kawei, Trai tip ma me. But in this business, you will not receive any check. But there's only one thing, that is God, you know. Leh, leh beit, leh beit. Don pisa, Trai tip ma me. So let's have this service, and then they will say, "You have money, Lord, you know." Ngim ju kren pisa, ngi ong beit Trai tip ma me. So we're not talking about money because we say, "Lord, you know." Ngi shu ong kumno? What do we say? Ngim ju pynlong ruh kawei, katno phew tylli te phi, mar shen kut Polo leit sha Sohra. So it's not just one that we would have. As soon as we finish from here, Polo, we go to Sohra. Mar shen kut Sohra January 20 snem. Then, as soon as we finish with Sohra, then on January, we are going to celebrate the 20th year of this ministry. Jingdap 20 snem. So it's going to be the 20th anniversary. Trai tip ma me. Lord, you know. Bnai March don jingïaseng biang sa kawei. Then in the month of March, we're going to have another service. Trai tip ma me. Lord, you know. Lada ki concert pyrthei man u bnai ki wan, balei ka jingïaseng ym lah pynlong? If we have this worldly concert coming every month after the other, why not us? Ngi te Trai tip ma me beit. And we're like, "Lord, you know." Ngim don cheque, Trai tip ma me. We have no check, Lord, you know. Ainguh ba ki briew pat ki shaniah kumba ngi don da ka lak ki klur hapoh bank. But thank God for people who trust in us as if we have lakhs and crores of money. Phi i duk ne i riewspah ne? How do you see us, poor or rich? Ha? Kam i duk duh i pastor ba dei mo. And he look like he's the poorest. Mar shen teng teng dang step mar shen rah phone ki briew ym dei phah duwai. Pastor ïarap lem. So early in the morning, as soon as he respond to a call, not for prayer, but "Pastor, please help." Nga ong phi, lada ba riewspah em pisa la sam lut u paidbah phi. So had he been so very rich, would have shared, given all the money to everyone. Ki ong ka dei ka business. Everyone's here coming saying you're into business. So for sure we say we welcome everybody and invite, come and join this business. Amen. Amen. Katno ngut kwah leh ïa business? How many of you want to join in this business? Shakri Blei. You want to serve, be a servant of God. Tip tang kane da kylli i lok ha ïing la rah khaw, Trai tip ma me. But know this, if your wife asks you, "Did you bring grain today?" Say, "Lord, you know." Phi tip, mynta ma ngi ngi long kumne. Phi tip i mynshuwa te phin sa ithuh bha ngi long kumno. So today you see the pastor is like this, but had you met them few decades ago, you will know how they were. Kylli na ki lok jong ngi kin ithuh kin batai bha kin ong kumno. So you can ask their wife, they will tell you better. Phi tip shisien ngi ïoh ban suh suit ha kawei ka dukan. So there was a year that pastor went to a certain tailor to stitch suit for them. Ki ong 2000, 2000 mo. 2000 suh suit, suh ar, ar tylli suit, 2000 suh bang kata, suh suit. And it costed them 2000 for a piece of suit. Jingsubang te phi. And they did two, each of them. And they loved it. Da long pastor shu hap phong suit beit jingsuk jynjar ruh. And being a pastor, they also have to wear the suit. Khamtam eh don hapoh media lei da phong kajuh, kane nang shu da phong. And especially they appear in the media, so the audience also, the viewers also know they have just worn this. Oh, kaba jynjar bha. So it's very, very difficult. Mynshuwa pat dang ha cable dang biang beit phong kano. So it was such a problem they went through. Earlier it was in cable, okay, somehow they managed. Hynrei U Trai tip kham bha phi. But God knows better. Dei kata, Trai tip ma me, ong lang bad nga. That is why, Lord God, you know. Katno ngut dei ba hap siew bai skul ym don pisa mynta rok ti? How many of you don't have money to pay off your children's school fee? To say, "Lord, you know." Louder. Trai tip ma me. Katno ngut hap siew EMI la jan kut bnai biang. How many of you have to pay off your EMI? Rok ti? You can raise your hand. Say, "Lord God, you know." Phi kynmaw beit kata te. Just remember these words. Trai tip ma me. Lord, you know. Lada phim kynmaw ei nga kren ïa u mynta ka sngi, tip tang kane. Trai tip ma me. So if you don't remember anything what Pastor is sharing about, just know this today, Lord God, you know. La dei ka rta ïathoh, hynrei pat ïoh briew. If you are at the age of marriage but you haven't found the person, ong Trai, say, Lord God, you know. Ong kumno? Say, Trai tip ma me. Lord God, you know. Amen. Amen. Dei ne ym dei? Ong beit, Trai tip ma me. Say, Lord God, you know. Beit Ezekiel hangne u sngewtynnat ba u ong Trai tip ma me. Tang ngan dei briew ba stad, uba ngeit, uba shaniah lut ha U Trai. See, this is the wisest man who believes and trusts in God. Ong Trai tip ma me. Saying, Lord God, you know. Me ïalam ïa nga hangne jaka tyrkhong, hynrei me tip ma me pat. You have led me into the valley of dry bones, but you know. Nga sngewtynnat ba ki khun da leit ïalam pynbam. And you love to know about your children when you take them to a restaurant. Kim don pisa. Ngan bam uta, bam uta, bam uta, bam uta. They don't have money in their pockets or in their bags, but they will say, I'll eat this, I'll eat this, I'll eat this. Ki pan em. Phi tip tang long shu bill te teng u pusep khyndiat wa ka sat palat ka jur. Hynrei ym dei ba sat u tip tang mar ba sih. So it is only the one who pays the bill who sweats a lot and perspires there. Why? Because not because of the heat or of the spices of the food, but because of the shortage of money maybe. Namar balei ki khun ki shaniah beit, don u kpa, don ka kmie. Ki tip ma ki. Because the children know they are trusting upon their parents that they know. Ki te ki ong beit ngi te ngi tip ïa ka kpoh la jong kaei ba ngi dei ban bam. For the children only know about their own hunger, what they want to eat. Ne nga bakla ne kmie kpa? So am I wrong? Kaei ba ki pan na ki nonghikai na poh skul ki wan me direct, ai mami, ai papa, hap siew kata mo. So when the teacher asks them to bring something to school, they come home straight, ask their mommy or papa, this is what the teacher have asked us to bring. Hangta sngewthuh ngi dang suk mynshuwa phi dang long khyllung ngi ruh leit sha i mei i pa. That is why, as now that you have become parents, you would say, oh, I prefer to being a child myself. I would go so easily to my parents. Phin kynmaw bha ïa i mei i pa dei hadien ba phi la ïoh lok ïoh khun. So you will remember your mother or your father is only when you have become parents yourself and have children. Katba phi dang don ha ïing, phi dang samla. Ni phi dang i mei nga ba thnum bha, i pa nga ba thnum bha, ni thait bha. So as long as you are a child at home, you're a son or a daughter, not married, you will say, oh, my mother, my father, they complain a lot. Mar shen ïoh lok i mei nga ba bha tam, i pa nga ba bha tam eh. As soon as you get married, then you will come to understand and say, oh, my mother was the best, my father was the best. Nga da ong nga, nga kwah bam kata i mei la pynshet. Whenever I wanted to eat something, or I want to eat this or that, my mom will cook. Nga, naduh ba ïathoh nga la kylla. So ever since Pastor is married, he has changed. Nga ong i Rose sien, nga kwah bam kata. Mar shen ba ïathoh te. So as soon as we were married, on the very next day, Pastor said to me, I want to eat this. Ïa nga khie leit thied nga sa shet. So what I told him is, go and buy, then I bring home and I'll cook it for you. Nga ong i mei te ym ju ong khie thied khun, i mei pynthied hi, pynshet hi, nga bam aram. And on that day he said, when I was in my mom's home, my mom never said, go and buy and bring and I'll cook. Phi kata dei ka jingpha, kata ka sngi nga la kynmaw ani mei. So on that very next day, he comes to understand, oh, that mother is a mother. Ba bun ba ngi kynmaw. So many of us would remember this. Mo teng teng phi ong i mei, mei pynthied juti, mei leit pynthied, ong ïa u lok ne pynthied juti, balei pha, kato ar tylli pha la don, pha pan katno tylli. Maybe you would ask your mother, I need a new pair of shoe, and she will buy it for you. But then you ask your husband, and the husband will say, don't you already have two pairs? Hangta phi ong ni i mei pat ju shim jingkheiñ da ni u lok te ni. And then you say, oh, my mother never had asked, inquired about that, but my husband does. Phi ki kylla te. So everybody changed. Hynrei ka sngewtynnat u Ezekiel te u ong Trai tip ma me. But here, lovely to read about Ezekiel who says, Lord God, you know. Phi tip mynta ruh ngin ïa don ïa kane ka healing festival. Again, we will have this healing festival the coming months. Bad ngi duwai bad kane, Trai tip ma me. And we pray, Lord God, you know. Amen. Amen. Bad hadien jong kane, u ong ïa u pat. After this, what did he say? U ong ïa u Ezekiel. He tells Ezekiel. U ong kumne, ha dkhot ba saw. In verse 4. 37 Ezekiel. U la ong pat ha nga, to ïathuh lypa. Then he said to me, prophesy over these Halor kine ki shyieng. bones. U phah kren te. Now he asked him to speak. Ong kren. He says, speak. Lada phi don ïa ka jingeh. If you have problems, Wat thiah lang bad ka jingeh. Don't lie down with your problem. Kren ïa ka jingeh. Speak to your problem. Kumba kren u Ezekiel. Just as Ezekiel did. Ban kren da ka bor, da ka authority ka jong U Blei. And speak with power, with authority. Haba nga ong phi kren da ka bor bad ka authority ka jong U Blei, kaba mut phi kren da ka authority kaba don ha kane ka ktien jong U Blei. And to speak by power and authority means to speak by the authority given to you by this word. Kynmaw beit, ha ka Genesis lynnong kaba nyngkong U Blei u kren, kaei kaei baroh ka long. Remember Genesis 1, we read about God speaking and everything came to form. Bad phi da pule ha ka Gospel Ïoannis lynnong ba 11, haba U Jisu u kren u ong Lazarus mih, u Lazarus hap ban mih. In John 11, when Jesus says, "Lazarus, come forth," he did come forth. Bad hangne ha ka lynnong kaba 37 ruh U Trai u ong ïa u Ezekiel kren. And here also in Ezekiel 37, God tells Ezekiel to speak, to prophesy. Bad u Ezekiel hangne u leh aïu? And what does Ezekiel do? Ka Baibl ka ong ba u la ong pat ha nga, to ïathuhlypa halor kine ki shyieng bad to ong ha ki, a phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien jong nga. And God told Ezekiel to prophesy over the bones and say to them, "O dry bones, hear the word of the Lord." Ktien jong nga. And Ezekiel said, "Listen to my voice." Kane dei ka jingbakla. This is the mistake that we do. Haba phi kren, wat kren da ka ktien la jong. When you speak, do not speak by your own words. Nga kynmaw sa, nga pat ju duwai kiba ïoh bor jingdum. And Pastor, remember, he never would pray for those who are possessed. Pat slem bah kata. Quite many years ago. Shuwa jong kata, da leit duwai, ki duwai ki shakri U Blei ngi shu ïeng beit shadien shu bat kti beit kumto. Earlier in the beginning, whenever these servants of God or man of God will pray over them, lay hands upon them, they will not pray. They will just hold on to these people. Hynrei haba u shakri jong U Blei u la ïam. But when this man of God was dead, Bad ha kata ka sngi ba tep ïa i ha ka por mynmiet ha ïing jong i don ba ïoh bor jingdum. And on that day, when he was buried, on that very day, that night, there was someone who was possessed by this evil spirit. Nga la khie leit peit. So Pastor woke up and went and looked at. Nga ïohi ki longkmie jong ka jingshakri jong kita kiba dang wei na wei ki ong ha kyrteng Jisu to phet ki thap tlas. Don iwei tlas, don ba la ai jingmut. Wanrah, wanrah synsar. Don ba ong synreit te kum la leh lut. Then there were these group of ladies who were there from those congregation, and then it said they slapped this person and said, "In the name of Jesus, come out, this evil spirit," and then taken the broom, and then someone sprinkled the water on them. Don sa u paralok pat uba kham jaituh. And then there was another lazy friend. U ong ïa nga, ïa nga thiah noh dep stu. He says, "Come, let's go and sleep." Phi tip ka jingshoh samthiah nga leit thiah biang. And you know, he really felt sleepy at that time, so he went to sleep. Hynrei ka mynsiem em kam shah, u ong khie leit duwai. But the spirit will not allow him and said, it spoke to him saying, "Go and pray." Bad teng teng haba ka kren ka mynsiem nga pyrkhat ngan duwai kumno pat. And when the spirit asked him to pray, he said, "How should I pray then?" Ngam pat ju duwai. Because he had never prayed before. Nga ong Trai ngam pat ju duwai, phi mynsiem nga ong. And he speaks to himself saying, "Lord, I have never prayed for." U ong U Trai, u ong khie shu buh kti nga la leh ma nga. But God says, "Go, just lay your hand and I will work." Bad shisha nga ïohi ïa kata. And truly, he did see that. Shu leit, shu buh kti, shu duwai, la phet. He just went, laid his hand on them, on this person, prayed, and the spirit left. Hynrei ym dei ba nga shu duwai kumto, nga shim ïa ka ktien jong U Blei. But not just pray out of the own words, but from the word of God. Nga khlem leit ong ko me u nongbuh, u nongthaw, u nongpynlong, nga khlem leit ong kumta. He did not go over there and said, "Oh, you, the creator of everything." Nga khlem leit ong ïa kita. Did not say all those words. Hynrei nga leit ong ïa ka ktien ka jong U Blei. But he spoke the word of God. Da kata ka bor ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, buh kti ïa kiba pang, te kiba pang kin lait lut. By that power of the word, so that says, "Lay upon the sick and they'll be healed." Nga leit ban buh kti ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Laid his hand in the name of Jesus. Bad nga dumok ïa kata ka bor jong ka jingdum. Rebuking the power of darkness. Kata ka bor jingdum nga ong phi nga first time nga ong phi pat ju duwai, first time ïohi u shynrang kren ka sur kynthei jingsngewtynnat. It was the first time that he saw this man caught up or possessed by the evil spirit and speaking in a female voice. Sngewsih pat khlem kren Khasi, kren ktien Jaiñtia. But sad to hear that it was not in Khasi, but in Jaintia. To ka por re te zero, ym nang ïa. And at that time, he couldn't even make a thing of this language. Haduh hap ong, "Translator, please," hap don ba wan ban translate ïa nga. Ong aïu ine? So he had to call someone to come and translate for him. Bad hangta ka sngi phi tip nga ïoh jinghikai ba khraw, ong ksuid shida palat phi, u hok palat phi. And that is the time that he come to understand and know these spirits, that they are so innocent and so honest. And he asked, "Where have you come from?" Kylli da itai ba kylli, ong wan nano, nga dei ba sah para marjan. And then the spirit within says, "Oh, I'm his neighbor." Te balei u wan hangne? Why did you come and enter into him? Nga itynnad um treh re ïa nga. And then the voice says, "Oh, I loved him, I like him, but he doesn't want me." Te rung kumno pat? Then how did you enter into him? Da kwai. By sharing of kwai, the betel nut. Bam kwai. So that's how you go on chewing. Bam kwai. Go on chewing. Nga ong beit da kam nga kaba jia kata la slem bha nga ong beit nga ate shu dmok beit pat la phet pat. So it's been quite many years now. Wat rung shuh. And then just rebuked and then said, "Do not, do not enter into this man anymore." Bad phi tip kynriah kumta. And she just left. Bad kita ki longkmie shu peit sah kumne, dei dang khynnah ruh mo. And these ladies around there were shocked and looked at him and said, "Oh, such a young man." Namar ba bun sien mynta ki longkmie balang. Because nowadays we have many women of these congregations that we have. Hynrei kim long pat ki jinglong jong ki kmie ha ka ktien. They may be mother of this congregation, but not in the word of God. Kynmaw Soitan um tieng re ïa ka jinglong katno snem ngi la don ha ka balang, u tieng lada ngi don ka ktien. So remember, the demon is not afraid of you. How many years have you been in a congregation, but how many years have you spent in the word of God? Dei namar kata ba u kren, u ong ha ka, u ong nga kren ïa kine ki shyieng, ha kumno u ong? Ïa ka ktien U Trai. That is why here Ezekiel says, "Hear the word of the Lord." Kam ong ka ktien jong nga. He did not say, "Hear my word." Ka ktien jong no? He says, Ktien U Trai. Wat ka ktien jong nga jong phi ym don bor. Of the Lord. Because my word, your word doesn't have any power. In troubled times, these trouble will not leave you by your word. Ïa kren ïa ka ktien jong U Trai. You have to speak the word of the Lord. Bad haba kren ïa ka ktien ka jong U Trai. And when you speak the word of the Lord, Peit ka dkhot kaba 5 ka sdang jia ki kambah. You will see miracle happening in verse 5. Ka Baibl ka ong kita ki shyieng, ka Baibl ka ong kumne. Kumne u ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng, ha khmih ngan tian mynsiem ha phi, to phin im, bad ngan buh ki thied. Thus says the Lord God to these bones, "Behold, I will cause breath to enter you." Ki shyieng ki thew ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jinglong tyrkhong ruh ki jinglong mynsiem jong nga bad jong phi. And this is the bone that represents that dryness or death in our life. Hynrei U Trai u ong ngan ai thied pat ïa phi. But the Lord says, "I will give you sinews." U ai ïa u thied. He gives you sinews. Thied u leh aïu? What does these sinews do? U thied u leh aïu ha ka jingim jong nga bad jong phi? What does the sinew do in our life? Ka ai jingim ma kan ïaid. It gives life to the flesh. Bad hadien jong u thied u ai aïu? And after the sinew, what does it give? U ong ngan buh bad ngan pynmih ïa ka doh ha phi. And he says, "I will cause flesh to come upon you." U ong ïa ka shyieng. He tells the bones, Ngan ai thied ïa phi. "I will give you sinews." Bad ïa ka thied ngan ai doh. And upon these sinews, I will give you flesh. Kam ong shuh ngan ai ka doh bad ngan sa ai, ngan sa buh u thied. He doesn't say, "I'll give you flesh and then give the sinew." Hynrei u ong ngan, ha ka shyieng ngan ai sha u thied. But he says, "Upon the bones, I will give you the sinew." Kynmaw, u thied u dei ba bat ïa u shyieng bad ïa ka doh. Because these are the sinew that joins the bones and the flesh. Khlem u thied, ka doh jong ngi kan ym lah ban bit noh ha u shyieng. Without the sinew in our body, our flesh and our bone will not hold on together. Ngim da don eh ka kyntien mo kata ba la kren da i Kong Rose. Sinew. Kam don eh kata ka kyntien ha Khasi, ngi ong thied. Hynrei dei uta kein ba bat ïa kane ka doh jong ngi. So if you will know what these sinews are in our body, they are the one that glues flesh and bones together. Ka bat eh. Phi tip U Trai em, nyngkong shuwa shuwa ba un leh kambah. So before God had worked out his miracle in us, he will first hold on to us. U ong khun, shaniah ha nga. Clinging on, saying, "My child, trust in me." Nangta un tap ïa phi. And then he will cover you. Namar ka doh ka dei kaba tap noh ïa u shyieng. Because the flesh covers up the bones. Peit ngim lah ban ïohi u shyieng. Now look at yourself, you cannot look at your bones. Nga ju ong ba, nga ju kwah bha ban ïohi une u shyieng artylli, te naduh dang kha i mei nga pat ju ïohi une u shyieng. So Pastor always had this desire to see his collarbones. He never have seen those collarbones. Namar ka tap kane ka doh. Because it is covered by the flesh. Ki don na phi phi ïohi ba phi da teng teng phi da buh um ruh ka dang lang ne. Some of you have these very wide and deep collarbones. You can even pour water on them. Hynrei ngi te ym don ruh. But not him. Ngim don ruh ngi. Namar U Trai u ong nga tap da ka doh. Because the Lord says, "I'll cover it up with flesh." Phi mynta la tap da ka doh ba ka shyieng kan ym ïohi. And now they have been covered by the flesh so that the bones are not seen anymore. Ka pyrthei mynta kwah pyni shyieng. world today, they want to show off their bones. Hynrei phi da leit thied doh phi ong wat ai shyieng, ai tang ka doh ka doh. But when you go and buy meat from the butcher, you don't want the bones, you only want the meat. Phi hangne U Trai u ong, ïa kane ka shyieng ngan ai thied shuwa. Here the Lord says, "Upon the bones I will give sinew." Kaba mut ngan bat ïa phi. It means I will cling on to you. Haba nga bat ngan tap ïa phi da ka doh. And when I cling on to you, I will cover you up with flesh. Hadien jong kata u ong ngan ai aïu pat? And after that, what will he give? Ka Baibl ka ong ngan ai sa u snieh. And then he says, "I will cover you with skin." Da kaei? Snieh, ong lang bad nga snieh. Cover with skin. Snieh leh aïu pat? What does the skin do? Kaba mut un pynbiang lut kaba shabar. It means it will ready or prepare the outward. Nga lah ban ong ïa phi, nga don snieh. So we can say we have the skin, don doh, we have the flesh, ngi don thied, we have the sinew, nangta don shyieng. And then we have the bone. Phi la ïoh mynta? You got that? Don kumta na. This is how we are made of. Ngi don wei, doh. We have the flesh, snieh, the skin, ka doh, the flesh, thied, the sinew, and the bones. La kah syndon ïa ka shyieng. And it have been hidden under. Namar lada ym don snieh, if we do not have the skin, long kumno tharai? How would we be? Ha? Ïohi beit direct ka doh. If you see the flesh, phi da khluit kynmaw, da hap khluit ïa ka ktah kane ka snieh. See, when you have burns, it really affects your skin. Kane ka snieh. Burns your skin. Kam ktah shisha pok, ktah ïa kane ka snieh. Will not burn your flesh immediately. And it's horrible to look at. Peit da ktah ïa ka snieh, peit tang when you have no skin. Peit katno ka jingima. To look at those who have Blei u ong ngan ai kata. Problems with the skin. Phi tip, shuwa ba U Blei un pynsan ïa phi ha mynsiem. So before God will raise you or grow you in the knowledge or in the spirit, u leh shuwa kiei kiei kiba phylla ha kaba kynja doh. There are various other things, amazing things that God will do in your body, in the flesh. Namar balei? Why? Lymda u leh ïa kata, unless he do that, phin ym sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. You will not understand the spiritual. Dei kata hapoh jingïaseng phi long ho, briew u dang deng khoila, u dang, mo, u dang sma kiad, hynrei u ong nga la ïoh khiah na ka jingpang. That is why if a man is still smelling of any intoxicants that he is in or wearing or putting on anything on his ornaments or whatever and says, "I have been healed." U ong kumno? Nga la ïoh khiah. I'm healed, he may say. Phi lyngngoh kumno? And you would wonder how. Namar U Blei u sngewthuh shuwa ban ai mynsiem. Because God knows before giving you this, giving you life. Nga hap ban kah shuwa ïa kaei kaba paw. You have to cover up that which is visible. Lah ban dei ka jingpang. It could be sickness. Lah ban dei ka jingeh. Could be your problems. Kano kano. Whatever. Trai u ong ngan leh ïa kata. God says, "That is what I will do." Dei kata haba u phah ïa ki synran. That is why when he sent forth his disciples, u da ai ka bor ïa ki ban pynkhiah ïa kiba pang. Gave them the authority to heal the sick. Ban beh noh ïa ki ksuid. Gave them that power to cast out the demons. U da ai ïa kata ka bor. Gave them that power. U khlem phah ïa ki ong leit pynkylla mynsiem. Did not say, "Go and bring people to repentance." Hynrei u ong khie leit, mynda leit, men ïohi kane ka kam bah. But when you go, you will see these signs and miracles. Kynmaw beit, hada ka jingshakri kam don ka kam bah. Remember, in any service or ministry, if there is no miracles, lada kano kano ka jingïaseng phi leit, kam khot ïa phi ban wan sha ka jingduwai, kam ong ïa phi to ngin ïa duwai namar ka kam bah, kynmaw kam ïeng thik katkum ka ktien jong U Blei. And in those services, when you go and they do not call you to the altar so that you will receive the Lord or receive those blessing or touch or healing, that is not a service from God. Namar U Trai u phah shuwa ïa ngi kata. Because that is what God has sent us for first. U ong khie leit sha ka pyrthei ban ïalap, pynlong synran. Go to the world, or preach, and make them disciples. Hynrei u da ai ruh ïa ka bor, u ong me beh kti ïa kiba pang, kiba pang kin ïoh khiah. And also gave them the power that you will lay hands upon the sick and they will be healed. Ha kine ki sngi ka healing ministry na kiba bun balang ka la kynriah. The healing ministry from many, many church has disappeared. Dei kata ki briew ki wan na ka jingeh, um don ba duwai. Ki wan ruh ba ïam, leit phai kham ïam shuh shuh. People come sick and they will leave more sick. They will come weeping. They will go weeping more. Ki don ki jingïaseng ngan ong ïa phi ki wan na ka jingpang, um don nongduwai, na ka jingpang direct sha hospital. And there are many sick who come to the church, but then when they come, no one pray for them. They will go directly to the hospital. Ka dei tang ka jaka jingïalang, kam dei jaka ba don bor jong U Blei. It only becomes a place where you come together, but not a place where power of God is seen. Ba hangne U Trai u leh kiei kiei kiba phylla. Because here God is doing wonderful things. Ïa kata ka shyieng kaba tyrkhong kaba ima ban peit to ka dur. The dry bone that you would fear to look at. U ai to u thied. He gives the sinew. Na ka thied u ai ka doh. Upon it gives the flesh. Na ka doh u ai sa ka snieh. And upon it give the skin. Perfect mynta. Now it had been made perfect. Ym don jingeh shuh. There is no problem. Hynrei kam don jingim pat. But there is no life in it. Namar ki don pat kiba ngeit, ki la sngewhun tang ba la ïoh ka kambah. Because there are people who are satisfied and content only with miracles. Oh, Blei u la leh ka kambah. God has done miracle upon me. U Blei um pat hun ka jingtrei jong u. But God is not content in it alone. Namar U Blei u dei U Blei uba paw shabar, bad u dei ruh uba shapoh. Because God is the one that appears on the outward as well on the inward. Mynta pat u ong ngan trei kiba shapoh. And now he says, "I will work inside." Phin da peit ha ka kitab Ezekiel pat. Again, when we turn to the book of Ezekiel, u ong pat ïa kane ka kyntien, u ong. He says these words. Dkhot kaba 7. In verse 7. Oh, ngan pule sha dkhot kaba 6, u ong. Bad phin tip, ngan pule, bad ngan tan mynsiem ha phi, te phin sa im, bad phin ïoh tip ba nga long U Trai. And put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. Phi hangne u ong ngan sa ai sa ka mynsiem. And then he says, "I shall give you life." Ynda ba la biang shabar. Until you are made perfect on the outside. Shu mynta u briew u wan. Now when a man comes, u pang. Sick. Phi ong, to ngan duwai sha phin dap Mynsiem Bakhuid. And then would you say, "I will pray first that you will be filled by the Spirit"? Kata ka dei ka jingbakla ka ministry. That is wrong. Phi hap ban duwai shuwa ïa kaei kaba u donkam. You will first have to pray for what his need is. Once he is healed, phim lah ban ong khie leit noh just shano shano ruh. Then you cannot say you can go wherever you want. Phi hap ban ong ap. You have to say, "Wait." Phi donkam ruh ban kylla ka mynsiem. You also need to repent. Namar U Blei um dei ba leh tang kambah ha kynja doh, hynrei u kwah ban pynkylla ïa ka mynsiem jong phi. Because God does not only work miracle upon your body and your flesh, but He wants to work out your spirit as well. Wat leit jingïaseng tang ban ïoh ïa ka kambah, leit jingïaseng ban ïoh ïa ka bor jong u Mynsiem. We always say this, don't go to church or any service only to receive miracle, but go there so that your life is transformed. Namar mynta kine ki sngi ngi la leit ruh hooid, ki don ki balang ki bym ju duwai, ki don pat em ki sngewbang tang ban pynkhiah. There are many churches who will not pray, but there are churches who only want to pray for healing. Hynrei khlem da ai pat ka bor mynsiem kam long. But without giving them the power of the Spirit. Namar U Blei u dei ban ïoh ruh ïa ka mynsiem jong ki. Because God has to receive, to get our spirit, our soul as well. Ki dei ban ïoh ïa ka mynsiem. They have to receive. Dei kata u ong ngan thian mynsiem ïa phi. That is why he says, "I shall give you life." Kaba mut ka jingtrei uta u briew ba shapoh. So the work of the man that is inside. Ban ai kata ka jingim ïa uta u briew ba shapoh. To give life to the man that is inside. Namar shisien haba u briew u don ïa ka jingim ha uta u briew ba shapoh jong u. For once a man lives and is alive right from the inside. Ha ka kitab Proverb ka ong kumne. Proverbs. Ha ka lynnong kaba 4. 4. Kaba sngewtynnat kaba kren shaphang ka jingkular. Talks about the promise. Ka ong kumne ha ka lynnong kaba 4, ha ka dkhot kaba 20. In verse 20. Ko khun, to shah shkor ïa ka ktien jong nga. My son, be attentive to my words. To pyndem ïa la ka shkor ha ka jingong jong nga. Incline your ears to my saying. Wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me. Let them not escape from your sight. To sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Keep them within your heart. Namar ki long ki jingim ïa kita kiba shem ïa ki. For they are life to those who find them. Bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. And healing to all their flesh. Ka dei kaei? What is it? Ka dei kaei ka jingim, nangta ka wan sa kaei? Ka jingkhiah, nangta to rikhop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ki ka wan ka jingmih ka jingim. Keep your heart with all vigilance, for from it flows the springs of life. Mo Trai u ong, phi la ïoh ïa ka jingpynkhiah. The Lord says you have received healing. Phi donkam ban ïoh ïa ka jingim. You also need life. Bad shisien ba phi la ïoh ïa ka jingim. And once you have life, kata ka jingim kan ai ka bor ïa phi ha la ka sngi. Your life will strengthen you daily. Namar man ka sngi, ngan ong phi, phim donkam eh ïano re ïano, phi ong Trai nga la ïoh ïa ka jingim, phi kam kynti ïa kata na U Trai keiñ. You don't really need everybody every day because you already have the life of God in you. Ba bun bah ki briew ki sahkut noh tang ba la ïoh snieh. There are many who are content only in receiving the skin. La ïoh kambah la biang. They have received miracle, that's enough for them. Dei kata wat hun tang ba la kylla bamut ïa lade, tang ba la jia kambah ïa lade, ong Trai nga kwah ka jingim, namar kane ka jingim ba phi ïoh. That is why don't be content only that you have been saved or you have received that miracle. Phi da pule hangto hapoh Ezekiel, phin ïohi ruh la pynïeng ïa ki paidbah pat hadien kata. But in Ezekiel, if you read after that, you will see these crowds being raised. Ka kwah ban ong ïa phi, nyngkong kaba sdang la shi ïing tyrkhong. The first thing that starts from the dry bones, it started from here. Hadien jong kane, ki ïeng da ki paidbah. After this, there was a crowd that stood. Ha nga bad ha phi ruh ki long kumne mynshuwa. With you and I as well, it was the same that you see in the picture. We were like dry bones. Hynrei na kane ka shi ïing tyrkhong. But out of these dry bones, Trai u ai thied. The Lord has given us a name. Ngi sdang ban sngewthied ïa ka jingïeit jong U Blei. We begin to grow in the love of God. U Trai u tap ïa ngi da kata ka doh. For God has covered us with the flesh. Ba kano kano kaba sniew kan ym jia ïa ngi. That nothing evil shall happen to us. Hynrei u kwah ban pynitynnad ïa ngi. But He wants to make us more beautiful. U pynbha briew ïa kane ka sniehdoh jong ngi. To bring that charm, that glow to our skin. Hynrei u ong. But He says, lada kam don ka jingim pat ha ka mynsiem, if there is no life in this body, kam long. It could not be. U ai, u pyrsad la ka jong ka mynsiem ha nga bad ha phi. Thus He breathed into us. Ïa u Mynsiem Bakhuid kein. Breathed His Holy Spirit upon us. Ka jingpynkhiah khlem da ïoh ïa ka jingpynbaptis Mynsiem Bakhuid ka long lehnohei. Healing without the baptism of the Holy Spirit is in vain. Namar balei? Why? Ngi shu kmen tang ka jingpynkhiah. We will be celebrating only the healing. Hynrei shisien ba ngi ïoh Mynsiem Bakhuid, but once we receive the Holy Spirit, ngi ïoh ïa ka jingim. Receive life. Haba ngi ïoh ïa ka jingim, and when we receive life, kiwei ki ïeng lang ki paidbah. Others will stand together with you. Amen. Amen. Lada nga bad ma phi ngi don ïa ka jingim, when you and I have this life, ngi tip ba kane ka jylla ka jong ngi kan im. We know that our state shall live. Amen. Amen. Kan ym jot. It shall not perish. Ka ïing jong nga kan ym jot. My house shall not perish. Kano kano ka kam jong nga kan ym long kaba jot noh. My work shall not go in vain. Hynrei kan long kaba ai jingim kein. But it will be life. Kynmaw U Trai u khot ïa nga bad ïa phi ha kata ka jingim kaba seisoh. Remember, God has called you and I into a life that is fruitful. Ym dei kiba bam duh. Not to be the devourers. Ngi peit ha kane ka jylla ngi ud noh namar ngi i ka jingbam duh suda. We are groaning and complaining these days. Why? Because everywhere we see there is corruption and devouring. Wat peit ïa kata. Don't look at it. Peit ïa lade. Look at yourself. Don jingim ne em? Is there life? Lada phi don jingim em? If you have life in you, hangno hangno phi leit em? No matter where you go, kane ka jingim ka leit lang. This life will follow you. U bangeit hangno hangno u leit em? Wherever a believer goes, u pynkylla bangeit lut ïa baroh. They turn everyone to be believers. Amen. Amen. Balei u bangeit um lah ban pynkylla? But why are believers not able to transform? Namar um pat dei u bangeit, u dei tang ba ïoh bat kam ba. Because he has not been a believer himself, but only the one who has received miracle. Namar u bangeit ba shisha u ïoh ïa ka jingpynbaptis. Because a true believer has received the baptism of the Holy Spirit. So ha kane ka miet ka don ka jingtrei jong u Mynsiem. And we can already feel that there is a work of the Holy Spirit in this place. Nga ngeit ha kane ka miet ka don ka jingpynkhiah. And we believe that God is going to heal. Khamtam eh ban ai mynsiem biang ïa phi. And especially to give you life, to breathe His Holy Spirit in you, to fill you this night, ban pyndap ha phi kein. To fill you, ba phin ym leit phai da kaba thylli. That you will not return empty. Hynrei phin leit kum ki briew kiba la dap da u Mynsiem kein. But you will return people who are full of the Holy Spirit. Phin leit na kane ka jaka. You will return. Ym shuh ba dei kiba duh jingkyrmen. No longer those who have been living in despair. Whatever problems you're going through, kynmaw tang kane ka ktien. Remember this. Trai tip ma me. Lord God, you know. Phi kren kaei ba ong Trai pat. You speak what God has asked you to. Haba Trai u kren. When God speaks, ngan ong ïa phi lyngba ka shyntur ka jong phi. Through your lips, lyngba ka shyntur ka jong nga. Through my lips, ka jingim kan wan beit. Life shall come. Ka revival kan wan beit ha kane ka jylla. Revival surely shall come in our state. Kan don beit ka jingkylla. There would be transformation. Kine ki jaka dih kiad baroh kin kylla long jaka shakri kein. These places that have become brothels, God is going to change. Ka nongbah jong ngi kan kylla kein. And our state shall change and transform. Kan ym dei ka nongbah ba kulmar, kan dei ka nongbah kaba suk kein. So our city will receive back its peace. Namar u Syiem jong ka jingsuk u synshar ha kane ka nongbah kein. Because the Prince of Peace rules over our city. Ka ïing jong ngi kan ym dei ba kulmar jingmut kein. Our house shall not go with doubts or problems or worry about our young children. Ngin ym khuslai ïa ki khun samla ka jong ngi kein. Ngi lah ban ong khun, but we will say, "Child, trust upon the Lord." Trai u tip na ka bynta jong phi. The Lord knows about you. Ngin ïeng ha kane ka por. Let us rise up from our seats. Ngin ïeng ha kane ka por kein. Hallelujah. Hallelujah. Ka don ka jingtrei ka jong U Trai ha kane ka por. There is the work of the Spirit of God here in this place. Hallelujah. Sdang ban duwai ha kane ka por. Begin to pray. Sdang ban ainguh ïa U Trai. Begin to thank the Lord. Ïoh phi don kano kano ka jingeh, kano kano ka jingeh. If you have any problems or tensions going through, ong Trai tip ba me ha kane ka por. Say, "Lord God, you know." Ïoh Trai la ju pyni ruh ïa phi kum kine ki jingphohsniew. Maybe God has already shown you such pictures or dreams. Nga sngew thuh ha ka mynsiem. I understand in the spirit. Balei nga pyni kane ka dur? Why did Pastor show you this picture? Namar nga sngewthuh ha ka mynsiem. Because he knows in the spirit. Don na phi la ju phohsniew kine ki jingeh. There is among you have seen this valley. Phim sngewthuh ka mut ïa u. But you do not understand what it is. Nga ngeit ha kane ka miet phi la ïoh na ka ktien na U Trai. But we're sure today you have received the word from God. Kiba mut ban wanrah ka jingim ba thymmai. It means to bring new life. Ban rah ïa ka jingngeit ka jong phi. To lift your faith. Na ka jingduh jingkyrmen. To raise you from despair. Sha ka jingkyrmen. To hope. Ban ong Trai men pynkylla. And say, "Lord, you will change. Trai men pynkylla. Lord, you will change." Ngin ïa khapbrip ïa la ki jong ki khmat. We will close our eyes. To ngin ïeit ïa lade. Let us seek ourselves. Ïoh ki don ki bynta ha ka jingim jong ngi. If there are spheres in our life, Kiba long tyrkhong lut. Places where we have gone dry. Phi ong nga la tyrkhong shisha. And you say, "I have really been dry." Ïoh don na phi phi tyrkhong ha ka jingïadei bad U Blei. Maybe among you, you are really dry in relation with God. Phai biang sha U Blei. Turn to Him again. Ong A Blei. Say, "Lord, Nga phai sha me. I turn to you." Ne phi ïohi ha ka sawdong ka jong phi. Or you see around you. Jingtyrkhong suda. Dryness. Jingduh jingkyrmen. Despair. Ong Trai. Say, "Lord, Tap me ïa nga. Cover me. Shu thied ma me ïa nga Trai. Give me this anew, Lord. Tap me ïa nga ka doh ka jong me. Cover me by your flesh. Plie noh ïa u snieh jong nga. Smooth out my skin. Pyrsad ïa u mynsiem jong me ïa nga. Breathe in me, Lord." Ngam tip phi ïaid hangno. We do not know how you're walking by. Ka dei kane ka por ba U Trai u ong nga don kiei kiei ban leh. But this is the time that God says, "I want to do something. Nga don ei ei ïa ka ban leh kein. I have something to work out in you Ha kane ka miet kein. Tonight." Haleluia. Jisu. Ngi ainguh ïa me Trai. Thank you, Lord. La kren ïa ka ktien ka jong me. That you have spoken your word. Nga ngeit Trai ha kane ka jaka ki wan. We believe, Lord, that we have come. Ki don ba peit ha kane ka por. Or those who are watching. Ki long tyrkhong te Trai. They are going through dryness. Pyrsad noh ma me Trai. Breathe in them, Lord. Ïa ka jingim kaba thymmai. Breathe in them a new life. Kan khie im biang Trai ka jinglong mynsiem ka jong ki. Revive in them, Lord. Ngi donkam ïa ka revival te Trai ha kane ka miet. We need a revival tonight. Ngi donkam te Trai ha kane ka jaka. We need, Lord. Ban nangne kan sdang ba ka jylla ka jong ngi kan ïoh. And from here, this revival will start and spread out to our state. Trai ki don ba wan na Trai la ka jong ka jingkit na ka ïing. There are many people who have come, Lord, carrying their own loads and burdens from their home. Ki don mynne sha ba ki mih te Trai na ïing, Trai ban wan shane. Ki wan lang ba ki jingeh kiba khraw ki jingshah kren. As they left their home, Lord, to come here, they left with a burden where they have been talked about. Ki shah byrthen, ki shah byrsit kein, Trai. They have been warned against, Lord. Hynrei ki ïeit ïa me te Trai. But because they love you, Trai, kin ym mih tyrkhong kumjuh, Trai. Let them not return dry, Lord. Hynrei kin leit nangne da u Mynsiem jong me. But they will leave filled by your Spirit. Bad kin kyllong man ma ki ki nongpynïeng ïa kiwei, Trai. And they'll be the one who will raise others. Trai, ki wan da ka jingduh jingkyrmen. They have come with disparity. Hynrei kin kylla long ki nongai jingkyrmen ïa kiwei. But they'll be the one who will bring hope to others. Trai, pynkylla ma me. Lord, transform them. Ktah ma me, Trai. Touch them. Ktah ma me, Trai. Touch them, Lord. Ktah, ktah ma me, Trai Jisu me. Sdang ban duwai ïa kane ka por. Pray, pray unto God. Pray unto God as children of God, as people of God. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Hallelujah, Trai. We thank you, Jesus. Trai Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Trai. Hallelujah. Pynim ma me te Trai. Bring them new life, Lord. Save them. Pynim biang te Trai. Save them, Lord. Kumba me ong ïa u Lazarus naba ïap ban mih. Lord, just as you spoke to Lazarus, come out. Ki don kiba la tyrkhong, kumba tyrkhong ki shyieng jong u Lazarus. There are many who have been dry, Lord, like the bones of Lazarus. Ki don na Trai kiba don u mawkhang kaba khang ïa ki ban mih. There is this stone that is stopping them, Lord. Kin mih te Trai nangta ha kane ka miet. Let them come forth. Ha ka kyrteng ka jong me, Trai. Let them come out in your name. Hallelujah. Jesus. Ki don Trai ha ka jingpang ka jong ki ka ban bha ka met. Some of them are, Lord, in their sickness, in pain. Ki la tyrkhong lut. They have been all dry. Kata ka jingpang ka la kjit lut ïa ki vitamin jong kata ka met jong ki. For their sickness have taken away all their vitamins. Trai, kane ka miet, khlaw noh ma me kane ka jingpang na ka met jong ki. Lord, tonight, remove it from them, Lord. Ba ka kambah ka jong me kan jia te Trai. That a miracle shall happen on them. Hallelujah, Trai Jisu. Jesus. Oh, ri la ba sikha re ba ïote. Ngi pynbna te Trai ha kane ka por. We declare, Lord, sa shisien ïa kata ka jingim ka jong me. We declare your life upon them once again. Ki don kiba wan ha kata ka jabieng jong ki da ka jingthait jong kata ka jingkit. Some have come, Lord, with that tired mind in them. Trai. Lord. Pynsting noh ma me ïa kata. Lighten them, Lord, ease them. Ki don bad me Trai ka jingïadei kam biang. There are some who have no good relation or terms. jinglong mynsiem jong ki ka tyrkhong shisha Trai. Their spiritual life have become dry. Trai, ha kane ka sngi kin khie im kata ka jinglong mynsiem jong ki. Lord, tonight revive their spiritual life again. Nga pynbna ïa kata ha ka kyrteng ka jong me. We declare that in the name of Jesus. Yes. Oh, Jesus. Hallelujah. Trai, ngi ainguh ïa me Trai. Oh, Jesus. Hallelujah. Ki don na phi, phi pat sngewthuh wat ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. There are some who don't even understand the relationship with God. Shu rah ïa ka kti ong Trai. Just raise up your hand towards Him and say, "Lord, Ktah ïa nga Trai. Touch me. Thaw thymmai ïa nga Trai. Renew me, Lord." Ngam ju sngewthuh Trai ka jingïadei bad me. I never understood your relationship with me. Ki ong ïa nga leit jingïaseng nga la shu leit Trai. I have been invited to come to serve, I come. Hynrei ngam pat don ka jingïadei bad me. But I never had this relationship with you. Trai, ha kane ka miet nga kwah ban don. Lord, tonight I want to have this relationship with you. Hallelujah. Come, Jesus. Jesus. Come. Come, Lord, we pray. We surrender to you, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, rila ba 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 ba. Oh, rila ma shakare ba yanda. Yes. Hallelujah. Me don na mynta u thymmai te Trai. Jesus. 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 Hallelujah. Duwai bret bret sha U Trai, phi wat nym ong ba ngam nang ban duwai, phi tip ha. Kren ha kane ka por. Une u juh U Trai uba don bad Ezekiel u don ha kane ka jaka. Remember, the same God that was with Ezekiel, the same God is here with us. He's standing right next to you, close by you. Don ha kane ka por, phi dang ñiah ïa ka kali, phi dang ñiah ïa tad, phi dang sngap mynta. There's among you who is watching and listening right now as you're driving your car. Lada long ba lah pynïeng ïa ka kali khyndiat sharud. Sngap bad sdang ban duwai ma phi ruh. If possible, you can stop driving or riding and then just listen, listen and pray. Shu ainguh ïa U Trai. And just give thanks to the Lord. Oh, Jisu. Jisu. Jesus. Oh, rila mashiko rebayande. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, rila ba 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 siko rebayande. Lada phi dei ban dem khohsiew, dem ba don hangne. Lada phi nang peit ïa kato ka jaka, phi dei ban dem ha khmat Trai, ong Trai, ha kane ka sngi nga ruh nga sngewthuh kum u Ezekiel nga long, nga don hapdeng ki shyieng tyrkhong, Trai, ne ei ma me. And this is a time that if you are led to kneel down before God, to bow down before Him, just like Ezekiel, bow down before Him, kneel down before Him and worship the Lord. Hallelujah, Lord. Thank the Lord. Just thank the Lord and pray unto Him. Hallelujah, Lord. Jesus. Ki don kita ki suk kordot ha ka jingim ka jong phi. Bol Trai ba ngan pynbeit ïa kata, phim lah da lade khun. There are these tangles in your life. The Lord says, "I will loosen them up, my child." Haleluia. Trai Jisu. Jesus. Haleluia, Trai. Lord. Jisu. Jisu. Revive your children, Father. Oh, haleluia. Jesus. Jesus. Haleluia, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Trai Jisu. Mynsiem Bakhuid ka ong, ngan thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka ong, ngan sngap ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa nga da ka dien. O nga donkam Trai ïa me. O nga donkam Trai ïa me. Sat ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Pynkhih ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Ba ngan ïoh ban kut ha me, ba ngan ïoh ban ïaid ha me. O nga donkam Trai ïa me. O nga donkam Trai ïa me. Te noh bok Trai ïa u Mynsiem halor ka doh baroh. O ngi donkam Trai ïa me. O te noh bok Trai ïa u Mynsiem halor ka doh baroh. Ngi donkam Trai ïa me. O ngi donkam Trai ïa me. Haleluia, Trai, ngi ainguh ïa me. Haleluia, ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem ha kane ka jaka. That's the work of the Spirit in this place. Bad shisien ba u Mynsiem Bakhuid u ïoh. And once God, the Holy Spirit, gets hold of you, ka wanrah jingpynkhiah ïa ka doh. It brings healing to the body. Ka weng ïa ka jingkit ki lyngkor baroh jong ka pyrthei. It removes every yoke, every burden of this world. Ka pyndap ïa ngi. It fulfills us. Da u Mynsiem kein. Fills us by the Spirit. Ba ngin ïaid ha ka jingsuk. That we may walk in peace. Ba ngin kylla long ka jingshai bad ka mylluh. And become the light and the salt. Nga kwah ïa ka jingpynbaptis Mynsiem Bakhuid. If you say, "I want the baptism of the Holy Spirit," Katno katno na phi phi kwah ïa ka jingpynbaptis Mynsiem Bakhuid ha kane ka miet? How many of you would want that tonight? Ka don ka jingtrei ka jong u Mynsiem ha kane ka jaka. There is this work of the Spirit of God here. Ki don na phi phi la sdang tyrkhong ha ka jinglong mynsiem. There's among you who are becoming dry in the spirit, becoming dry of prayer life. Nga ngeit phi ïoh bor biang da u Mynsiem Bakhuid. I believe that tonight you will receive that power again. Namar u Mynsiem Bakhuid u don ha kane ka jaka. Because the Holy Spirit is in this place. Ngi kwah ban duwai ban buh kti halor jong phi. We want to pray for you, lay hands upon you. You can leave your place and come. Ka don ka jingtrei ka jong u Mynsiem. There is this work of the Spirit here. Ïoh phi don kano kano ka jingkit. Whatever you're carrying upon yourself, Nga ngeit kan kyrïah lut. We believe they shall be removed. Ïoh phi don jingpang. If you have sickness, Nga ngeit ka jingpang ka hap kyrïah, we believe it shall leave you and be removed from you, that you may be healed. For God is here to work miracle. You can leave your place and come. Don't wait for others to leave. Hallelujah. Ngin ïa leit ïa ka ban ïa duwai ha kane ka por. We would like to pray for you. There's this work of the Spirit and the pouring out of the Holy Spirit in this place, the revival of God in this place. Here is God to revive us once again in our spiritual life. Hallelujah. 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 Trai baieit, ngi duwai. Hallelujah. Ha kane ka por mynta. Namar na ki khun ki jong me. Namar na ki khun ki jong me. Wan kloi ka don ka jingtrei. Ka jingtheh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka jaka. Hallelujah. Hallelujah. Wat ha kine ki jaka kiba phi phi dang peit ha kane ka por. Even in the places that you are watching right now, Ka don ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. There is the work of the Holy Spirit right now. Namar ha u Mynsiem ngim long jngai rakhe. For in the Spirit we are not far away. Hallelujah. Trai wan. Hallelujah. The Lord says, "My child, Nga kwah ban pyndap ïa me. I want to fill you again. Nga kwah ban pyndap ïa me. I want to fill you again. Nga ïohi ka jinglong thylli ka jong me. For I see the emptiness that you are going through. I'm going to fill you by my Spirit," says the Lord. Hallelujah. Trai baieit, ngi duwai ha kane ka por. Lord, we pray for each one of the ones who are watching. Lord, pour out your Holy Spirit upon them. In the room that they are watching, in the car that they are driving, or whatever place they are, Lord. La ki dei na Shillong, la dei na bar jong kane ka state ka jong ngi. Be they here in our state, in Shillong or outside. Trai, ktah ma me ha kane ka por. Lord, touch them right now. Pynkhiah im ma me, Trai. Revive them once again, Lord. Right now, the ones who are watching, this young child who have lost hope in life, Lord, fill her by your Holy Spirit again. Right now, Lord, she is weeping from her place. Embrace her, Lord, by your love. And there are, Lord, who are going through the dryness in their body because of sickness. Pynkhiah noh ma me, Trai. Heal them right now, Lord. Khlaw noh ma me, Trai. Remove from them ïa kane ka jingpang, Trai. The sickness. Pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Fill them by the Holy Spirit. Pyndap ma me, Trai. Fill them, Lord. Ba kin shu thied noh ïa That they may grow into you. Suk uta uba shaniah ha me. For blessed is the one who trusts upon you. Trai, ki la shaniah ha me, ki la ap, Trai. Lord, they have trusted upon you and been waiting. Bad Trai, nga ngeit ba la And Lord, we know that you have healed them. Ki don na Trai ba ki khlem khih shuh na ka jingthiah da la ki taïew. There are some, Lord, who have not woken up or left their bed for weeks. Hynrei Trai, ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong me nga pynbna. But right now, in your name, Lord, we declare Ki lah ban ïeng noh na kata ka jingthiah. They may stand out and leave their bed. Bad ki ïoh khiah kein. And they may be healed. Trai, ki don ba peit na hospital ha kane ka por. Lord, they are watching from the hospital right now. Trai, me la dep pynkhiah ïa ki, Trai. Lord, you have healed them. Me la dep leh ïa ka kam ba. You have worked your miracle. Kata ka jingpang ka la kynriah, Trai, na ka met jong ki. That sickness from them have already left their body. Ka wan ka bor kaba thymmai. A new strength has come into them. Pyndap ma me, Trai, ïa ki. Fill them, Lord. Kin ym duna ha kano kano ka bynta, Trai. That they may not lack in anything. Kin dap da u Mynsiem jong me, Trai. They will be sufficient by your Spirit, Lord. Kam dei tang ha kane ka kamra, hynrei ha ka kamra ba ki don, Trai. Not only in this room, but wherever they are, Lord. Trai, baieit, nga duwai ha kane ka por. Lord, we pray. Kyrkhu ïa ki. Bless them. Ha ka kyrteng Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Dang ïai bteng ka jingïamane bad ngi ha kane ka jaka kein. Continue to worship the Lord with us. Dang ïai duwai ha kata ka jaka kein. Continue in your prayer. Hallelujah. Pyrsad ha nga, A Trai, ïa Mynsiem Bakhuid kam bor, nga sngap ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa ngi da cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. I'm not satisfied by yesterday's anointing. I am hungry, thirsty, here I am, yearning. For a man cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. And I'm not satisfied by yesterday's anointing. I am hungry, thirsty, here I am, yearning. Let it slay by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything. Let it slay by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything. I pray. We pray, we pray. For a man cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. And I'm not satisfied by yesterday's anointing. And I am hungry, thirsty, here I am, yearning. For a man cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. And I'm not satisfied by yesterday's is lived by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. And I'm not satisfied by yesterday's anointing. I am hungry, thirsty, here I am, yearning. For a man cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. I'm not satisfied by yesterday's anointing. And I am hungry, thirsty, here I am, yearning. Let it slain by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything, I pray. Hallelujah, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ïa kane ka khubor kaba ngi ïohsngew ha kane ka por mynta. Kano na pdeng jong phi ong nga ïoh jingkyrkhu ha kane ka janmiet. Hallelujah. Hallelujah, ïaroh ïa U Trai. Hooid, ngi ruh teng teng ngi long kum kita ki synran ki jong U Trai ynda haba ki la kem ïa U Jisu ba la sahnarphna ïa u, ki la tyrkhong shisha ha kata ka jingim ka jong ki. Ki sngew ba ma ki ruh kin ïap noh. Hynrei ynda haba U Blei u phah ïa U Mynsiem Bakhuid, ki la pdiang ïa ka jingim sa shisien bad ki la leit ban ïalap ïa ka gospel. Amen. Ba ka dei kata ai ba ngin pdiang ïa ka bor ka jong U Trai. Ngi la pdiang kane ka janmiet ba kam sahkut tang ha kata ka jingpdiang ka jong ngi, hynrei ngi ïoh ïa ka jingim ban ai jingim ïa kiwei de. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por iwei iwei, ha kane ka por ngin ïa duwai ha kane. Hallelujah, kynthei para kynthei, shynrang para shynrang, ngin ïa duwai ha kane ka por. Hallelujah, Trai ngi ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por kaba kordor. Ba don na pdeng jong ki ruh ko Trai kiba pang ba shitom ha kane ka sngi, nga duwai nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Hallelujah, ki longïing ki longsem kiba jot kiba pait kiba pra. Hallelujah, kita kein kin bha pat. Trai ki khun kiba la ïaid sakma, Trai me pynim pat ïa ki. Kiba la tyrkhong ha kata ka jinglong mynsiem, Trai men ai jingim pat ïa ki. Trai hooid ha ka jingïadei ha ka ïing ka sem ruh Trai shikurim. Trai hooid ka don ka jingtyrkhong ha kata ka jingïadei. Hynrei men ai jingim biang te Trai. Sngew kumba ka la ïap shisha ko Trai ka jingïadei. Hynrei Trai men ai jingim biang A Blei. Pynwan biang ko Trai kum kita ki shyieng kiba tyrkhong. A Blei me ai ko Kynrad. Ngi kren ïa kita ki shyieng kiba tyrkhong ha ka kyrteng ka jong U Trai. Hallelujah, ka jingïap, ka jingïadei kaba la ïap kan im pat. Hallelujah. Naduh mynta ka sngi, oh, kin wan kita ki thied. Hallelujah, kan dap ta ka doh. Hallelujah, ba kan wan kata ka snep ruh A Blei. Hallelujah, ba me pyrsad ruh ïa ka jingim ka jong me Trai ha kine ki longïing ki longsem ka jong ngi. Hallelujah Trai, hallelujah. Ka jingtyrkhong ruh ha ka ïoh ka kot, U Trai un kyrkhu ïa phi, hallelujah. Kano kano ka jingtyrkhong ha kane ka sngi, U Blei u theh ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad haba u tuid ïa U Mynsiem Bakhuid, ka long ka um kaba tuid ha ka jaka kaba tyrkhong. Ki jaka baroh kiba tyrkhong kin ïoh pat ïa ka jingim. Hallelujah Trai. Ha kano kano ka area ha ka jingim ka jong ngi, ha kaba ka don ka jingtyrkhong ha kane ka sngi ha ka kyrteng U Jisu, da ka bor U Mynsiem Bakhuid kan wan pat ka jingim sa shisien. Hallelujah, hallelujah. Me pynitynnad ko Trai ïa ki khun ki jong me. Pynitynnad ko Trai ïa ka mynsiem ka jong ki. Pynitynnad ko Trai ïa ki naduh mynta ka sngi, ba kin bhabriew kin phuh da ka burom ka jong me Trai. Nga duwai nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng U Jisu. Hallelujah. Amen. Amen. Ngin ïa duwai ha kane ka por ruh. Hallelujah. Na mynta ka Healing Festival, 18, 19, 20 tarik. Ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng tang kawei ka jingthmu ba kata ka long ba ki briew kin ïoh ïa U Jisu Khrist. Amen. Ba kin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba kan wan ka revival ha kane ka nongbah ka jong ngi. Ba ngin ym don shuh ïa ki briew kiba don tang ka shynrong, kiba tyrkhong hynrei kiba dap da U Mynsiem. Amen. Ka niam ka la pyntyrkhong, ki briew ki tyrkhong. Hynrei ngi ngeit U Trai Jisu lyngba kane ka jingïaseng. kan wanrah pat ïa ka jingim. Ngin ïa duwai kane ka janmiet mynta. Haleluia. Trai, ngi wan ko Kynrad Trai Jisu ba ïeit. Haleluia. Haleluia. Tang kane kawei ngi pan ha kane ka janmiet Trai, ban ïohi shibun ki mynsiem kin kylla kaba mut. Ki mynsiem kiba tyrkhong ko Trai. Ka jingim kaba tyrkhong. Trai shisha ko Trai, ki la tyrkhong ha kata ka jingim ka jong ki. Ki la tyrkhong ha ka niam ka rukom ka jong ki. Ki la tyrkhong, A Blei. Hynrei Trai ngi angnud ba me hi me kren. Trai Jisu, me hi me kren ba Trai kita ki briew kiba tyrkhong kin ïoh im, A Trai. Kan wan biang ko Kynrad ka jingpynkhih, ka jingpynim ha kane ka jylla ka jong ngi, A Blei. Trai, o shisha la kjap palat u bymman ïa kata ka jinglong jingim, jinglong mynsiem. Trai, me men sat biang da ka ding ka jong me Trai. Halor ngi angnud Trai Jisu ïa ka kambah ka jong me, ka kambah jong ka jingpynim, ka kambah ko Kynrad Trai. Haleluia. Ïa kata ka jingtheh noh ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ha kane ki jingïaseng naduh 18, 19, 20. Trai, ki jingïaseng samla, ki jingïaseng khynnah, ki kitzo, A Blei, ki jingïaseng paidbah, baroh ngi aiti ha me ko Trai. Ka praise and worship, A Blei. Haba ka don ka jingmane ka jingïaroh, kan don ruh ka jingpyllait, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpynthymmai, kan don ka jingpynkynduh. Haleluia. Kawei pa kawei ka bynta, A Blei. Lada ka praise and worship, ka ktien ka jong me, ha ki jingduwai baroh ko Trai, kan don ka bor ka jong me ko Trai. Haleluia. Ïa ki jinglut baroh ngi ngim tip, A Trai, me me tip, A Blei. Haleluia, me tip ko Kynrad ïa kiei kiei baroh, Trai. Haleluia, ngi tip me lei me u Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap, Trai, men pyndap. Trai shisha, me me tip, A Blei. Me me tip lut ïa kita kiei kiei baroh. Ba ngi aiti ko Trai ha me. Haleluia, ngi aiti kane ka jingïaseng hi ko Kynrad. Naduh ki jingpynkhreh baroh, sa mynta leit teh ïa ki flex ei baroh. Ngi aiti ha me ko Trai Jisu. Ba ki briew kin peit, ba ki briew ko Trai kin kynmaw ïa ki sngi ki tarik, kin kynmaw ïa ki por, kin kynmaw ïa kine ki jingïaseng. Halor ba kin wan, A Blei, kin ym long lehnohei kine ki posters, kine ki flex ko Trai, ba ngin leit pynïeng kylleng kylleng ïa ka nongbah ka jong ngi bad ki nongkyndong kiba pher bapher. Ngi duwai, ngi aiti ko Trai Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ka advertisement lang bad ki handbills, A Blei. Haba ki briew ko Trai, kine ki khun jong me kin leit sam, kin pule, kan ktah ïa ki, kan pynkhih ka dohnud ka jong ki, kan pynkyndeh ïa ki ko Trai ba kin wan sha kane ka jingïaseng. Haleluia, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong me, kin mad ïa me U Jisu ha ka jingim jong ki. Shisha ngi la print shibun Trai shisha kine ki handbills, A Blei, bad ainguh shisha ko Trai, bad kin lut bad baroh ko Kynrad Trai kiba ïoh pule kin wan sha kane ka jingïaseng. Trai, ngi tip kane ka jingïaseng kan long kaba khraw na ka bynta ka burom jong me Trai. Me ko Kynrad, me ïoh ïa ka burom baroh ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngut ïoh jingpynim ha ka Healing Festival? Katno ngut, katno ngut? Oh, ki seminar ki don mo naduh ka 14, 15, 16, 17. Tang katno, saw, lai sngi. Lai sngi, 14, 15, 16. Okay. Kan don ïa kane ka jaka. Okay, ai pastor, pyntip ruh ba ka don ka registration mo. Katno? Tang 100 tyngka. Katno? Tang 100 tyngka. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Nga ngeit phin ïa wan ruh sha kane ka seminar. Ïaroh ïa U Trai. Kan long por janmiet, baroh shi sngi. Baroh shi sngi, okay. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin ïa rwai sa kawei ka jingrwai bad hadien nangta ngin ïa pynwai noh sdang ïa ka jingshakri ha kane ka por kaba mynta. Haleluia. Uba lah, uba lah, U Trai u long ba lah, nga tip U Trai long ba lah ïa baroh. Uba lah, uba lah, U Trai u long ba lah, nga tip U Trai long ba lah ïa baroh. U sap spah ïa dohnud ba la pait, ïa u koidi u pyllait, ïa u bat ko u pynïeng pynïaid, ïa u matlah u pynpet, nga tip uba lah, uba lah, U Trai u long ba lah, nga tip U Trai long ba lah ïa baroh. He is able, He is able. I know He is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able, He's able, He's able. I know He is able. I know my Lord is able to carry me through. brokenhearted and sets the captives free. He makes the lame to walk again and calls the blind to see. I know he's able, he's able. I know he is able. I know my Lord is able to carry me through. Like honey in the rock, like honey in the rock. For he tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good. For he tastes like honey in the rock. He is my everything. He is my all. He is my everything, both great and small. He gave his life for me, made everything new. He is my everything. Now, how about you? Like honey in the rock, like honey in the rock. For he tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good. For he tastes like honey in the rock. I keep falling in love with Jesus over and over, over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over, over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days goes by. Oh, the love between my Lord and I. I keep falling in love with Jesus. Hallelujah. Falling in love. Nga shoh jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu man ka por. Nga shoh jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu man ka por. U nang thiang, nang thiang, kat nang ïaid. Hey, jingïeit jong u, oh, kaba kordor. Nga shoh jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu man ka por. Nga shoh jingïeit ïa u Jisu. Come on. Kham rwai jam. Hallelujah. U nang thiang, thiang kat nang ïaid ki por. Jingïeit jong u, oh, kaba kordor. Jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu, jingïeit ïa u Jisu man ka por. I keep falling in love with Jesus over and over, over and over again. Hallelujah. Hallelujah. I keep falling in love with Jesus over and over, over and over again. Ngin ai tang ba jam sha U Trai, hallelujah. To ngin duwai, ngi ainguh ïa me ko Trai, kane ka por kaba kordor. Ïa kaba ngi ïoh pat ko Kynrad, ïa kane ka por ba ngin mih na kane ka jaka. Hadien ka jingmane, ka jingshakri, ka jingïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Kyrkhu ïa ki khun jong me Trai ba kin leit sha la ki jong ki ïing ki sem ka jong ki. Trai, ka lynti ka jong ki kan don ha ka jingkah snam ka jong me. Kin poi da kaba suk bad da kaba kmen. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki ko Trai, ha kane ka taïew hi baroh shi taïew. Ngin ïohi ki kambah ki jong me, ngin ïohi ki jingtrei ki jong me, ki jingleh phylla ki jong me. Trai, me sneng ki nongbam duh, me sneng kiba thok, kiba shukor, kiba lamler. Trai, me sneng ko Kynrad Trai ka jingduk, ka jingkyrduh na ka jingim ka jong ki, na kata ka jingtyrkhong na ha ka jingim ka jong ki. Me sneng me ko Trai, ba ki khun jong me kin ïoh beit ïa ka bor, ïa ka jingpynshlur, ïa ka umphniang ka jong me ko Trai ha ka dohnud ka jong ki, ba kin meh da kata ka ding ka jong me ko Trai ha la ka sngi. Trai, kane ka taïew kan long kaba la kyrkhu. Ka burom jong me Trai kan tyngshaiñ ha ka jingim jong ki khun. Kin nang tyngshaiñ ber da ka burom ka jong me Trai, na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu ïa kine ki khun jong me iwei pa iwei ba ngin mih nangne ruh Trai. To da ai ruh ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingïeit Jisu Khrist U Trai lem bad Jisu Lok Bathiang Mynsiem Bakhuid, kine la ha uwei U Blei ki long ryngkat bad ngi baroh kiba don hangne bad kiba shakri ïa me ko Trai, ruh mynta haduh ki bymjukut. Amen. Jisu synshar, lai sien. Jisu synshar, Jisu synshar, Jisu synshar. Hallelujah. Form Bible School. Kwah pyntip ruh, lada phi donkam ïa ka form jong ka Khasi Bible School, ngi dang ai sha shapoh, phi lah ban shim, kiwei ruh kiba peit, phi lah ban wan nangne napoh Porternet office ban ïoh ïa ka form Khasi Bible School kein. Trai un kyrkhu ïa ngi, bad ngi don ruh ïa ka handbill. Ngi don ruh ïa ka handbill hangne ka, hangtei hapoh. Phi lah ban shim.